Amen. To ngin ïaroh ïa U Trai da ka mynsiem bad ka dohnud jong ngi baroh. Ngin ym shah teh ïa ki shuki kiba ngi don mynta. We will rejoice. Oh, I will rejoice. And I will rejoice. Oh, yes, Lord. And I will rejoice. And I will rejoice, for I made my choice to rejoice in the Lord. Oh, I will. And I will rejoice. And I will rejoice. And I will rejoice, for I made my choice to rejoice. It doesn't depend. It doesn't depend on the circumstance, the strength of my arm or my voice. It doesn't depend on the way I feel. I've made up my mind and I'm gonna rejoice. And I will rejoice. And I will rejoice. And I will rejoice, 'cause I made my choice to rejoice in the Lord. I will rejoice. I will rejoice. Oh, we will rejoice. I will rejoice. Oh, and I will rejoice, 'cause I made my choice. I made my choice. And I will rejoice, 'cause I made my choice to rejoice in the Lord. I made my choice, and I will rejoice, 'cause I made my choice to rejoice in the Lord. Celebrate, celebrate, celebrate the victory of the Lord. Celebrate, celebrate, celebrate the victory of the Lord. Celebrate, celebrate, celebrate the victory of the Lord. Celebrate, oh, celebrate, celebrate the victory. He has done mighty things. He has done mighty things yet again. He has done mighty things yet again. He has done mighty things yet again. Celebrate the victory. To leh kmen. To leh kmen. To leh kmen. To leh kmen ha jingïap jong U Trai. To leh kmen. To leh kmen. To leh kmen ha jingïap jong U Trai. U la leh ki kam ba sa shisien. U la leh ki kam ba sa shisien. U la leh ki kam ba sa shisien. To leh kmen. Sa shisien ki rai, to leh kmen. To leh kmen. To leh kmen. To leh kmen ha jingïap jong U Trai. To leh kmen. To leh kmen. To leh kmen ha jingïap jong U Trai. U la leh ki kam ba. U la leh ki kam ba sa shisien. U la leh ki kam ba sa shisien. U la leh ki kam ba sa shisien. To leh kmen ha jingïap jong U Trai. Mana ïa ham. Mana ïa ham. Babu ki jei usro mana ïa. Mana ïa ham. Mana ïa ham. Babu ki jei usro mana ïa. Usne parakram i kam kiye. Usne parakram i kam kiye. You have done mighty, mighty things for us. Oh, we celebrate the name of Jesus. Mana ïa. Mana ïa ham. Mana ïa ham. Babu ki jei usro mana ïa. Mana ïa ham. Mana ïa ham. Babu ki jei usro mana ïa. Usne parakram. again. He has done mighty things yet again. Celebrate the victory. The Lord reigns. The Lord reigns. Woo! The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad that our God reigns. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns. The Lord, oh yes, you reign, Lord. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad that our God reigns. The fire, the fire goes before him and burns up all his enemies. The mountains melt like wax at the presence of the Lord. In the presence of the Lord. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad that our God reigns. The fire, the fire goes before him and burns up all his enemies. The hills melt like wax in the presence of the Lord. In the presence of the Lord. In the presence of the Lord. Oh, the Lord reigns. The Lord reigns. Oh, yes, you reign, Lord. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Let the people be glad. Oh, oh, that our God reigns. U Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Trai to leh kmen. Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Ko paidlang, ko paidlang to leh kmen. U Trai synshar. Ka ding ka ïa, ka ding ka ïa hashwa jong u. Wan bam duh ïa ki nongshun. Ki lum ki um kumla ha jingdon ryngkat U Trai. Ha jingdon ryngkat U Trai. U Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. U Trai synshar. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Pyrthei to leh kmen. Ko paidlang to leh kmen. U Trai synshar. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord, oh yes, you reign, Lord. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. We are so glad, Lord, that you reign. Let the people be glad. Let the people be glad. That our God reigns. Let the people be glad. Let the people be glad. That our God reigns. Oh yes, you reign, Lord. You reign, you reign, my God. Oh, oh Jesus, Jesus. To ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai Nongpynim, U Jisu jong ngi, u synshar, u synshar. Amen. Thank you, Pastor. Khublei shibun ïa phi. Pastor, आपको हम बहुत ज़्यादा धन्यवाद देते हैं। Bad hooid kane ka sngi, nohphai sngi, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba don ha ka ïing ka jong U Trai ban mane ban ïaroh lang ha kane ka sngi. और आज के इस दोपहर जितने भी लोग हमारे साथ इकट्ठा हुए हैं परमेश्वर की स्तुति, उनकी आराधना करने के लिए, आप सभी को भी हम स्वागत करते हैं। Kane ka sngi ka long ka sngi kaba la pynïaid da ki samla. आज का जो ये दिन है, ये दरअसल युवाओं द्वारा चलाया जा रहा है। Bad ngi ainguh ïa ki nongïalam ki jong ngi, ki kwah ba ki samla kin long kiba kup bor, bad ki samla ki jong ngi ki long ki samla kiba mad shaphrang, kiba dap da ki jingai ki jong U Trai, bad kiei kiei ba ki leh ban pyndon burom ïa u. और हम धन्यवाद देते हैं परमेश्वर को हमारे अगुवों के लिए, जिन्होंने इस बात को समझा कि हमारे जो युवा है, वो परमेश्वर के दिए हुए वरदानों से जो भरे हुए हैं, उसे इस्तेमाल करें और लगातार आगे बढ़ते चलें। Te ngi ainguh ïa i Pastor Carmelo bad i Kong Dayo, khublei shibun jingdon ryngkat jong phi bad ki nongïalam hi baroh ba don ha kane ka jaka. और साथ ही इस समय मैं पास्टर कार्मेलो और उनकी पत्नी डिकनेस डायो को भी मैं धन्यवाद देता हूँ और साथ ही जितने भी अगुवे हमारे साथ हैं, आप सभी को हम धन्यवाद देते हैं। Ba kane ka jingkynduh ha kane ka nohphai sngi ka dei ba la ïalam da ki samla, te nga represent ïa ka Executive Council ba la ban shad ïa nga ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. तो जैसे आपको बताया गया कि आज का सभा जो है वो दरअसल युवाओं द्वारा चलाया जा रहा है और युवाओं का जो है मैं यहाँ पर प्रतिनिधि बनकर यहाँ पे खड़ा हूँ। Nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuhkhana. मुझे एक कहानी याद आ रही है। La don uwei u nongïalap ha ki 1900. और 1900 साल में जो है कुछ एक प्रचारक था। U Mordekai. उसका नाम मोर्डेकाई था। Hooid, bun na ngi ngim tip shaphang une u nongïalap, u long u nongïalap uba ym da pawnam haduh katta katta. और ये जो प्रचारक है उसके विषय में कई लोग नहीं जानते क्योंकि वो इतना ज्यादा लोग पहचानते नहीं। U ju pynlong kine ki jingïaseng ïalap kiba rit ba rit ha man ki kyntoit. और वो बहुत छोटे-छोटे क्षेत्रों पे जो है वो प्रचार किया करता था। Bad ka don kawei ka jaka katba u dang pynlong ka jingïalap ha kawei ka bynta hapoh America. और अमेरिका में जो है जब वो प्रचार कर रहा था, I long i ïing jaiñ iba rit. वो एक छोटा सा तंबू था जहाँ पर प्रचार कर रहा था। Bad la dap da ki briew ha kata ka jaka. और उस जगह में बहुत सारे लोगों का भीड़ जमा हुआ। Bad na jngai ïohsngew arngut ki samla teenager kiba dang 14 snem. और दो जो युवा थे, 14 साल के जो युवा थे, उन्हें ये वचन सुनाई दिया। Ki kwah ban leit jngoh jah aïu ha kata ka ïing jaiñ. और वो जानना चाहते थे कि इस तंबू में आखिर चल क्या रहा है। Katba ki dang leit jngoh, ki peit ba ym don jaka shuh ha kata ka jaka. और जब वो उस जगह पर जा पहुंचे तो देखा कि तंबू के अंदर और जगह नहीं था उनके। Bad kumta ki ïa mih noh na kata ka ïing jaiñ. तो उसके बाद वो उस जगह से निकल चले। Ha kata ka khyllipmat, और उसी समय uwei na ki usher, उनमें से एक जो अशर u ïohi kine arngut ki khynnah ki la ïa mih shabar. उन्होंने देखा कि दो जो व्यक्ति हैं, ये युवा बाहर चले गए। Bad u la khot biang ïa ki. तो ये जो व्यक्ति, उन्होंने बाहर जाके उन्हें दोबारा अंदर बुलाया। Bad ha ka por ba ki ong, ngan sa pynïoh jaka ïa phi. और उन्होंने कहा कि आप चिंता मत करिए, मैं आपके लिए जगह ढूंढ दूंगा। Bad kumta u la wad artylli ki jaka shong, bad u la pynshong ïa kita ki khynnah kiba 14 snem arngut. और उसके बाद उस व्यक्ति ने उस दो युवाओं के लिए दो कुर्सियों का इंतजाम किया वहाँ पर बिठाने के लिए। Bad kita ki samla और ये जो दो युवा ki pdiang ïa u Jisu. उन्होंने परमेश्वर को अपना Uwei na kita ki samla उन दोनों में से एक जो युवा u dei u Billy Graham. वो दरअसल बिली ग्राहम था। Uba ngi tip uwei na ki nongïalam ha kane ka century. जिसके विषय में हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि वो बहुत ही महान एक प्रचारक रहे। Bad uwei pat na ki ba pdiang lang ha kato ka sngi, paralok jong u, u dei u Gladys Wilson. और उसके साथ जो दूसरा व्यक्ति था, वो दरअसल ग्लैडी विल्सन था। Ma u pat u kylla u nongpynkhreh ïa ki crusade bapher bapher jong u Billy Graham, u organizer. और वो दरअसल बिली ग्राहम द्वारा चलाए गए जितने भी प्रचार की सेवकाई होते थे, उनको चलाने वाला व्यक्ति ये दूसरा था। Ba pynkylla ïa ka pyrthei. और इन लोगों ने मिलकर पूरे संसार को Ym dei u Billy Graham. लेकिन वो बिली ग्राहम नहीं था। Ba pynkylla ïa ka pyrthei. लेकिन संसार को बदलने वाला Ym dei u Gladys Wilson. वो ग्लैडी विल्सन भी नहीं था। Lane u Mordecai Ham. या फिर मोर्डेकाई भी नहीं था। Ba pynkylla ïa ka pyrthei u dei uto u usher, tang ka kyrteng ruh ngi ngim tip. लेकिन वो संसार को बदलने वाला जो व्यक्ति था, वो दरअसल वो अशर था, जिसके नाम को भी अब तक हम नहीं जानते। Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi samla. मैं आप में से जितने भी युवा हैं, आप सभी को उत्साह देना चाहता हूँ। Bad baroh na phi ba don ha kane ka jaka. और आप सभी जितने लोग यहाँ पर हैं। Ka lah ban long ba ki bun kim ithuh ïa phi, ïa ka kam ka jong phi, ka jingleh ka jong phi. हो सकता है कि बहुत सारे लोग आपको नहीं पहचानते, आपके कार्य को नहीं पहचानते। Ka lah ban long ba phim dei u nongïalam uba khraw ban na ka por sha ka por ban ïeng na pulpit. हो सकता है कि आपको ज्यादातर समय नहीं दिया जाता कि आप पुलपिट से प्रचार करें। Ka lah ban long phi sngew ba phim don ka sap ka talent. Ka lah ban long ba phim nang ban rwai, ban put, ban tem. आपको ऐसा महसूस हो सकता सकता है कि आपके पास इतने गुण नहीं है, आप कुछ बजा नहीं सकते। Hynrei hangta i por iba rit i jong phi ba U Blei u la ai ïa phi. लेकिन एक छोटा सा समय जो कि Phi pyndon burom ïa U Blei ba phi pynkylla ïa ka pyrthei. कि उसी समय के द्वारा आप एक बदलाव लाएंगे और संसार में बदलाव को लाएंगे। Bym don iwei ruh ha kane ka jaka ba U Blei u khot ïa phi khlem don ka jingthmu. आप में से कोई ऐसा नहीं है जिसके परमेश्वर ने आपके लिए बुलाया और आपके लिए कोई उद्देश्य न रखा हो। Ko samla, wat nym sngew ba phim don ka jingthmu ha ka jingim ka jong phi. जितने भी युवा, आपसे मैं कहना चाहता हूँ, आप ऐसा कभी मत सोचिए कि आपके जीवन के लिए परमेश्वर के पास कोई योजना नहीं है। Wat nym sngew thylli ha ka jingim ka jong phi. आप कभी ऐसा मत सोचिए कि मेरा जीवन पूरी तरीके से खाली है। Wat nym sngew khynnah ba phi dang rit palat. आप ऐसा मत सोचिए कि मैं तो बहुत ही छोटा हूँ। U Blei un pyndonkam ïa phi. लेकिन परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा। U Blei un pyndonkam ïa phi. परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा। La don sa kawei ka jingïathuhkhana. एक और कहानी है मेरे पास। Nga ju sngewtynnat ban bud ïa une uwei u nongïalam. और ये भी जो है दरअसल एक प्रचारक के विषय में। Bad kawei na ki jingïathuhkhana ka jong u kaba nga kwah ban ïasam bad phi ha kane ka step. और उसका एक कहानी का एक विषय के बारे में मैं बांटना चाहता हूँ आज की सुबह। Bad la don uwei u khynnah. एक जो युवा था, Uba kwah ban ri miaw. वो दरअसल बिल्लियों को पालना चाहता था। Bad kumta u la pan na ka kmie ka jong u ban ong, to seh mei, nga kwah ban ri khun miaw, shah seh ïa nga ban ri khun miaw. और तब उसने अपनी माँ के पास जाकर ये अनुमति ली कि अपनी माँ से पूछा कि माता, कृपया मुझे अनुमति दीजिए कि मैं बिल्लियों को पाल सकूं। Hynrei ka kmie ka tip, um lah ban sumar, ka ong, em khun. लेकिन उसकी माँ को पता था कि ये उसका ख्याल नहीं रख पाएगा और इसी कारण उसने इनकार कर दिया। Bad kumta uta u khyllung u ong, to seh mei, nga kwah palat te khun miaw. और फिर उस व्यक्ति ने दोबारा कहा कि माता, मुझे अनुमति दीजिए कि मैं इस बिल्ली को पाल सकूं। Te ka kmie tang ban sngewsuk, sngewhun ïa uta u khun, na bynta tngen ïa u khun u jong ka, ka ong, to duwai khun, lada ka long ka mon ka jong U Blei, phin ïoh ïa ka miaw. तो उसके बाद उसकी माता ने कहा कि ठीक है, अब बस उसे खुश करने के लिए, बच्चे को खुश करने के लिए कहा कि ठीक है बेटे, अगर तुम्हें बिल्ली सच में इतना ज्यादा चाहिए तो तुम प्रार्थना करो एक बिल्ली के लिए। Bad kumta ka story ka la kut ha kata ka longïing. और उसके बाद ये कहानी वहीं पर खत्म हो चुकी। Bad la don pat kawei ka longïing kaba sngewtynnat ha ban lehkai, ban ri miaw. और दूसरा एक घर था जहाँ पर व्यक्ति जो है उनको बिल्लियाँ पालना बहुत ही पसंद था। Bad kata ka longïing ka dei ka ïing jong u pastor. और ये जो घर है वो दरअसल एक पास्टर का घर था। Bad ki khun ki ju sngewtynnat ban lehkai bad ban ri ki khun miaw. और उनके बच्चे जो है ऐसे थे कि वो लोग बच्चों को पालना और उनका देखभाल करना बहुत पसंद था उन्हें। Bad katba ki dang lehkai bad kine ki khun miaw. और जब कि वो अपने बिल्लियों के साथ खेल रहे थे, Kine ki khun miaw ki la kiew ha u dieng. तो ये बिल्ली जो है एक पेड़ के ऊपर जा पहुंचा। Bad kumta im lah ban hiar shuh nangta nadien. और उसके बाद जो है ये बिल्ली नीचे नहीं उतर पाई। Bad kine ki khun ki jong u pastor ki la leh katba lah ban pynhiar ïa i miaw. और उस पास्टर के जो बच्चे थे वो कोशिश कर रहे थे अपने बच्चे के लिए उसे उतारे, लेकिन नहीं कर पाए। Kim shym la lah. La don tang kawei ka lad. लेकिन उसके बाद एक ही रास्ता था। Ban phai sha u kpa u jong ki. कि वो अपने पिता की ओर जाए। Sha i pastor. तो पास्टर के पास गए। Bad kumta u pastor ba bun ki buit. और ये पास्टर जो है जिनको बहुत सारे वरदान थे। Bad kumta u ong, une lei khun, ngin pynhiar ïa ine i miaw. उन्होंने कहा कि बेटा तुम चिंता मत करो, हम कुछ ना कुछ जरूर करेंगे। Bad u la shim u tyllai, u la teh ka kali ka jong u. तो उसके बाद इस पास्टर ने जो है अपने गाड़ी के साथ एक, U la sdang ban tan ïa uta u dieng. और जो पेड़ की टहनी है उसे नीचे की ओर खींचने लगा। Bad u la sdang tan da ka kali ka jong u ba i lah ban, une u dieng ba un kham hiar kham shapoh ba lah ban shim ïa itai i khun miaw. और उसके बाद ये जो व्यक्ति है वो उस गाड़ी को और आगे चलाने लगा कि पेड़ की टहनी ताकि नीचे उतर आए। Bad ha ka por ba la jan poi shane shapoh. और जबकि वो पेड़ की टहनी बस नीचे पहुंच चुका, Te u khun miaw u tyllai thui. तो ये जो रस्सी थी वो टूट चुकी थी। Bad la heh itai i miaw shawei pat. और उसके बाद ये जो बिल्ली है वो दूसरी ओर जा पहुंचा। Bym shym la ïoh shuh itai i miaw. और उसके बाद उस बिल्ली का और कोई खबर नहीं रहा। Bad hadien ar taïew. और 2 सप्ताह के बाद। Hooid, ka jingsngewsih ïa ki khun, la duh ïa itai i khun miaw. हाँ, ये बच्चे बहुत ही दुखित थे क्योंकि उन्हें ये बिल्ली अब और नहीं मिल रहा था। Bad ha ka jingleit shakri ka jong une u pastor sha ki ïing jong ki para bangeit. और उसके बाद ये पास्टर जो है वो जैसे कि दूसरे विश्वासियों से मिलने Bad haba u poi ha kata ka longïing. तो एक घर पर जब वो जा पहुंचे, U ïohi ïa i khun miaw. तो उन्हें ये बिल्ली का बच्चा दिखाई दिया। Bad um nud ban ong ei ei pat de, ban ong itai i para bangeit, ine i miaw i dei i jong nga, ine i khun i jong nga. लेकिन अब ये पास्टर जो है वो किस तरीके से पूछे कि ये बिल्ली जो है वो दरअसल हमारा है, वो कैसे बताए? Te u shu leh ban ong, ine i miaw iba itynnad phi ïoh kumno mo? तो उन्होंने ये सवाल पूछा कि अरे ये बिल्ली आपको तो बहुत सुंदर है, ये कहाँ से मिला? Bad kata ka longkmie ka ong, और फिर वो माता ने कहा, Phim nym ngeit ïa kane, pastor. और फिर उस घर की माता ने कहा कि पास्टर, आप विश्वास नहीं करेंगे। Bad kumta ka la ïathuh ïa ka jingïathuhkhana. उसके बाद फिर उसने अपना कहानी Nga ong ïa u khun, duwai, lada ka mon U Blei phin sa ïoh. मैंने अपने बेटे को कहा कि बेटा, तू प्रार्थना कर और अगर तू प्रार्थना करे तो Bad u khun u duwai. और फिर उसके बेटे ने प्रार्थना की। Mar shu duwai ka hap tbuk ka miaw ïa te nalor. और जैसे उसने प्रार्थना किया तो सीधा वो बिल्ली जो है उसके पास आके पहुंचा। Pastor, ki kam ba ki ja. और तब जो है वो व्यक्ति ने कहा कि पास्टर, ये इतना महान कार्य हुआ। Bad kane ka dei ka message ha kane ka nohphai sngi. और आज के दोपहर का यही संदेश है। U Blei jong ngi u dei U Blei ki kam ba. हमारा परमेश्वर जो है वो महान कार्य करने वाला परमेश्वर। U dei U Blei jong ki kam ba. हमारा परमेश्वर आश्चर्यकर्म करने वाला परमेश्वर। Bad ka phang ha kane ka step. और जो हिस्सा मैं आज Na ka ktien ka jong U Blei. वो परमेश्वर के वचन से। Ka dei ka phang kaba phi baroh phi ïa tip. और ये एक ऐसा वचन है जिसके बारे में आप जरूर जानते होंगे। Ngi ju pule ïa ka ha ka por ba ngi nang don ha ka Bible class. और बाइबल क्लास में होते समय Ba phi ïa tip bha. आप जरूर इसे जानते होंगे। U Blei u kwah pynkynmaw ïa ngi ha kane ka nohphai sngi. लेकिन परमेश्वर आज के दिन में Ba nga dang dei hi U Blei uba leh ki kam ba. कि पर मैं वो परमेश्वर हूँ जो आश्चर्यकर्म करता हूँ। Namar ngam ju kylla. क्योंकि मैं कभी बदलता नहीं। Ngi peit na ka Gospel u Ïoannis. हम देखते हैं यूहन्ना द्वारा रचा हुआ सुसमाचार। Ka lynnong kaba ar. उसका दूसरा अध्याय। Ka dei ka jingkhawai shongkurim ha Kana. और यानी कि ये गलील में जो काना है, वहाँ पर पहला जो आश्चर्यकर्म हुआ था एक शादी के समय। Ka jingkhawai shongkurim ha Kana. और काना में जो शादी का जो पूरा समय चल रहा था। Ngam kwah ban pule dkhot pa dkhot namar nga tip ba baroh na phi phi tip shaphang kane ka jingjia. मैं इस वचन को एक एक कर नहीं पढ़ूंगा क्योंकि मैं विश्वास करता हूँ आप इसके बारे में जरूर जानते होंगे। Namar kane ngi tip ba ka dei ka jingleh kam ba ka jong U Jisu kaba nyngkong tam. क्योंकि हम जानते हैं, क्योंकि ये जो वचन है, दरअसल ये पहला आश्चर्यकर्म है जो यीशु मसीह ने किया। Donkam ïa ngi pat ban sngewthuh ïa ka background. लेकिन हमारे लिए जरूरी है कि हम समझें कि ये समय जो है वो कैसे आ पहुंचा। Kumno ka ju long kata ka jingïathoh ha kito ki por. तो उस समय, पहले के समय में जो है शादी किस प्रकार होती थी? Ka jingïathoh ha kito ki por ka long kumne. और उस समय की शादी कुछ इस प्रकार होती थी। Lada uno uno u samla u la long kloi ban shongkurim. अगर कोई भी युवा अगर वो तैयार हो जाता है शादी के लिए, U leit sha ïing ka kynthei. तो वो उस स्त्री के घर जाता है। Bad kumta u ong, nga kwah ban ïathoh ïa phi. और फिर वो बताता है कि मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ। Bad nangta ka sdang kata ka jingleh niam rukom. और उसके बाद जो है काफी सारे रीति नियम शुरू हो जाते हैं। Bad ka don ka jingïateh ktien kaba kan don hangne ka taïew ban wan. Kan don ka jingïateh ktien. और उसके बाद जो है मंगनी होती है, जैसे कि आने वाले दिनों में भी हम Mar shu dep ban ïateh ktien. और जैसे ही मंगनी हो जाती है, U leit phai noh sha la ïing. तो उस मंगनी के बाद वो पुरुष जो है अपने घर चला जाता है। Bad kumta u hap ban pynkhreh da ki bnai, da ki snem, ju shim por kumba shi snem lane ar snem. और उसके बाद वो काफी समय लेता है, चाहे महीने हो जाए या फिर 1 साल या 2 साल लग जाते हैं उसको तैयारी करने में। U hap shna ka ïing ka sem. उसे अपना घर तैयार करना पड़ता है। U hap ban pynbiang lut nadong shadong. उसे हर एक चीज का तैयारी करना पड़ता है। Shuwa u leit shaw ïa kane ka kurim ka jong u. और अपनी पत्नी को दोबारा लेकर आने के लिए, उस घर पर लेकर आने से पहले। Bad kumta ngim don kata ka authentic proof, lane ka proof kaba janai ban ong ka dei ka jingïathoh jongno, namar ka Bible kam shym la ïathuh ka dei ka jingïathoh jongno. और यहाँ पर जो है बाइबल कहीं पर बताता नहीं कि दरअसल किसका शादी हो रहा है। Hynrei ngi sngewthuh pat ba ki dei hi kiba ïajan bha ma U Jisu bad ka longïing ka jong u. लेकिन इस बात को हम जरूर समझते हैं कि जिसका भी शादी हो रहा था, वो दरअसल यीशु मसीह और उसके परिवार के जो है बहुत निकट था। Wat ki bun ki synran ki pat shah khot ha kane ka por, dang don tang katto katne ngut. Kita ruh kine ki synran ki John the Baptist, kum u Andrew, bad katto katne ngut kiba la sdang bud ïa U Jisu. और यीशु के साथ जो पहले चेले थे, बस उन्हीं चेलों को जो है, कुछ ही चेले थे, उनको बुलाया गया था इस शादी पर। Bad don ba ong, katto katne ki research scholar ki ong ba ka lah ruh ban dei ka jingïathoh hi jong u Ïoannis u nongthoh. और कई सारे लोग इस तरीके से भी कहते हैं कि शायद ये जो यूहन्ना यहाँ पर कहा गया है, जिसने ये सुसमाचार को लिखा, उसी का शादी भी हो सकता है। Bad ha kito ki por ka Galilee ka long ka nongbah kaba rit, lah ban ong ki don kumba 4 ne 500 ki nongshong shnong ha Galilee. और उस समय जो है गलीली जो है वो दरअसल एक बहुत ही छोटा सा गांव था, जहाँ पर 400 से लेके 500 से लोग ही रहते थे। Bad kumta i don sa iwei i kyntoit ba ki khot ïa ka i Kana. और उसी समय में जो है उन्हें काना में बुलाया गया शादी के लिए। Te ka background ka long ba ynda don eh kin ïa don kumba 150 ne 200 ngut kiba sah ha Kana. तो यानी कि हम समझ पाते हैं कि उस समय वहाँ पर रहने वाले जो लोग थे काना में, लगभग 100 से लेके 150 के आसपास। Bad phi lah ban sngewthuh la don da jia ei ha kano kano ka longïing baroh kawei ka shnong ka tip. तो आप इस बात को समझते हैं कि अगर कुछ भी वहाँ पर गांव में बीतता था, तो पूरा का पूरा गांव आप पहुंचता था। Da jia burom kawei ka longïing baroh kawei ka shnong ka tip lut. अगर एक परिवार में अगर कोई शर्मिंदगी वाली बात हुई भी हो, तो वो पूरा गांव उस बात को जानता था। Bad kata ka dei ka background bad ka ktien, ngi tip ruh haba ngi ïathoh ïa kine ki Jiw, ka ju bam por kumba hynñiew sngi ka jingïaleh kmen leh risa. और साथ ही यहूदियों में ये माना जाता है कि जब भी शादी होती है, तो दरअसल 7 दिनों का एक उत्सव मनाया जाता है। Ka pyni ka jinglong kloi uta u nongleit kurim, ka pyni ruh ka jingpynkhreh uta u nongleit kurim, ba kine ki snem ba la leit noh u la pynkhreh kaba paka bha. और साथ ही इस बारे में यहाँ पर हम इस बात को भी समझते हैं कि जो युवा है, जो शादी करने के लिए तैयार है, वो कितना समय लेकर अपने आप को तैयारी करता है, ताकि वो अपनी पत्नी को जाकर ले आ सके, शादी कर सके। Hynrei peit kane ka story ha ka dkhot kaba nyngkong, ka lynnong kaba ar. और ये दूसरे अध्याय का जो पहला पद है, उसे हम देखेंगे। Ha kaba lai ka sngi. फिर तीसरे दिन। Phi lah ban mutdur, ha kata ka hynñiew sngi celebration, hapdeng jong ka celebration, ha ka sngi kaba lai, la lut ka waiñ. Ajan lut ka waiñ. और आप सोच सकते हैं कि 7 दिनों का जो उत्सव मनाया जाने वाला था, उनमें से जो तीसरा दिन, यानी कि बीच में ही जो है, वो पूरी दाखरस जो है, खत्म हो चुकी है। Ne kumno sa kita ki lai sngi ki ban sa wan. 4 sngi ban sa wan. और बाकी के आने वाले जो 4 दिन थे, उसमें वो क्या करने वाले थे? Kan dang kata ka jingduh burom kaba ym lah ban ïashah. और उसके बाद उस घराने में जो है, बहुत ही शर्मिंदगी छाने वाली थी। Namar ka pyni ka jinglong fail, ka rukom pynkhreh uta u nongleit kurim. क्योंकि ये जो है, दर्शाएगा कि जो शादी करने वाला है, वो दरअसल उसने अपनी तरफ से पूरी तरीके से तैयारी नहीं की। Bad ka jingwanlam ka jong u Ïoannis hangne ha ka lynnong kaba ar ka long. और यूहन्ना द्वारा जो यहाँ पर लिखा गया है दूसरे अध्याय में, Ba kane ka dei tang ka dak. और ये जो है दरअसल सिर्फ एक चिन्ह था। Namar ha Baibl ngi kren shaphang ka dak. क्योंकि बाइबल में जो है हम दरअसल चिन्हों के विषय में कहते हैं। Ka long kumjuh ha ka jingmut ki kam bah. और ये जो है दरअसल जो आश्चर्य कर्म होने वाले हैं, उसका मानो जैसे एक चिन्ह है या Namar ka ktien tynrai hi ka dei na ka ktien Greek ba ki khot semio. और जैसे ग्रीक में, यूनानी भाषा में जो है सिमियो कहा जाता है। Ka dak lane ki kam bah, ka kam bah. और ये चिन्ह या फिर आश्चर्य कर्म कहा जाता है। Te haba ngi kren shaphang ka dak. और यहाँ पर जब हम एक चिन्ह के विषय में कहते हैं, Haba phi ïohi ki dukan bapher bapher ki don tu ka signboard lane ka dak. आप जब कहीं बाजार जाते हैं तो दुकानों में आप उनका नाम देखते हैं। Ka batai ïa phi, phi lah ban ïoh aïu hapoh आप उस दुकान का नाम देख के आप बता सकते हैं कि दुकान के अंदर क्या मिल सकता है। Ka dak ka mut ba ka dei ka meaning jong katu ka dukan hi lane phi lah ban ïoh ei ei tang na ka dak. Hynrei ka dak ka pyni ïa phi ïa kata ka lynti, ka dak ka ai ïa phi ïa kata ka jingtip. और ये जो दुकान में जो आप चिन्ह देखते हैं, जो बोर्ड देखते हैं, उसका मतलब ये नहीं कि उसी के बोर्ड के द्वारा आपको सामान मिल जाएगा, लेकिन उस बोर्ड को देखने के द्वारा आपको पता चलेगा कि किस रास्ते जाने से मुझे क्या मिल सकता है। Ka background jong kane ka lynnong ka long ba ka dei ka dak ïa nga bad ïa phi. और ये जो अध्याय का यहाँ पर एक चिन्ह दिखाया जा रहा है हमारे लिए। Ka dei ka lynti kaba pyni ïa nga bad ïa phi. ये जो है हमारे लिए एक रास्ता दिखा रहा है। Bad ka dei ka jingtip ïa nga bad ïa phi. और ये हमारे लिए एक परिचय बता रहा है, हमें एक रास्ता दिखा रहा है। Bad kane ka dei ka background jong kane ka lynnong kaba ar. और दूसरे अध्याय का जो ये शुरुआत कुछ इस प्रकार है। Bad ngi tip ruh hangne la don kaei kaei ka jingkyrduh bad kata ka long ka waiñ. और यहाँ पर जो है एक कुछ यहाँ पर खोया हुआ था और वो क्या था? वो था दाखरस। Bad ngi sngewthuh kaei ka background haba ngi na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka waiñ. और बाइबल में जो है हम देखते हैं ये जो दाखरस है उसके विषय में। Ka waiñ ka ju pyni ka dak ba ïadei bad ka jingkmen ka jong ngi. और दाखरस जो है वो दरअसल आनंद के विषय में बताता है। Na kata ka daw Salm 104 dkhot ba 15 ka ong ba kum ka waiñ ba ka long kata ka jingkmen. और जैसे भजन संहिता 114 का 15 में कहता है कि ये दाखरस जो है वो विषय में दर्शाता है। Kaei kata ka dak ïa nga bad ïa phi? तो आपके और हमारे लिए ये क्या चिन्ह दर्शाता है? Ka jingkyrduh noh lane ka jinglut noh kane ka waiñ. और यहाँ पर जो दाखरस खत्म हो जाता है, वो हमारे लिए यहाँ पर क्या बताता है? Ka lah ban long ïa nga bad ïa phi ha kane ka nohphai sngi ngi la sdang ban kyrduh noh ïa kata ka jingkmen ka jong U Blei ba la ai kyrkhai ïa nga bad ïa phi. हो सकता है कि आज के दिन हमारे लिए चिन्ह हो कि हमारे अंदर जो परमेश्वर का दिया हुआ जो आनंद है, अगर वो हमारे जीवन से अगर जाता जा रहा है। Ka waiñ ruh ka pyni ïa kata ka jingpyndap ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. और ये दाखरस जो है वो परमेश्वर के भरपूरी के विषय में, उनके अभिषेक और उनके बारे में बताता है। Ïoh don mano mano ha kane ka nohphai sngi ba kata ka jingpyndap pura ka jong U Blei ka la sdang ban kyrduh ha jingim lane ka longïing ka jong phi. और अगर हो सकता है कि आपके जीवन और आपके परिवार में अगर किसी तरीके का कमी हो रहा है, जो आनंद परमेश्वर ने दिया है, अगर वो कम होता जा रहा हो। Ka waiñ ruh ka pyni kata ka jingkyrhai ka jong U Blei. और ये दाखरस जो है वो परमेश्वर के परिपूर्णता के विषय में बताता है। Kylli ïa lade ïoh don hangno ne hangno nga la sdang ban kyrduh ïa kata ka jingkyrhai ka jong U Blei. तो आज के दिन आप अपने आप से पूछिए कि क्या ऐसा हमारे जीवन का कोई क्षेत्र है जहाँ से हम परमेश्वर के आनंद को हम खो रहे हैं? Kane ka dak ka jinglong kyrduh jong ka waiñ ka pyni ba U Blei um kwah ïa nga bad ïa phi ban kyrduh ha ka jingkmen ka jong u, um kwah ba ngin kyrduh ha ka jingpyndap ka jong u, um kwah ba nga bad phi ngin kyrduh ha ka jingkyrhai ka jong u. Namar kaei ba u la leh na bynta jong nga bad jong phi ha ka diengphna 2000 snem mynshuwa. और परमेश्वर यहाँ पर जब हमारे इस दाखरस के विषय में कहता है, तो वो ये बताना चाहता है कि परमेश्वर नहीं चाहता, जिस तरीके से यहाँ पर दाखरस खत्म हुआ, वो नहीं चाहता कि हमारे जीवन में उसी तरीके से किसी तरीके का आनंद खत्म हो, क्योंकि वो आनंद जो परमेश्वर ने हमारे लिए पूरा कर दिया था उस क्रूस पर 2000 साल पहले। Namar ka dei namar jong phi, ka dei ka bynta jong phi, ka dei ka jong phi. और ये जो है आनंद है, ये दरअसल आपके लिए है। Ngi lah ban kyrduh ha kane ka nohphai sngi. हो सकता है कि हमने कुछ खोया हो आज के दिन। Ngi donkam biang ïa ka waiñ ka jong ngi. लेकिन उस दाखरस की अब हमें जरूरत है। Samla ngi donkam biang ïa ka waiñ ka jong ngi. जितने भी युवा हैं, हाँ, हमें अपने उस दाखरस की जरूरत है। Longkmie, longkpa, hynmen bad para, nongïalam baroh, ngi donkam biang ïa kata ka waiñ ka jong ngi. जितने भी माता है, पिता है, भाई बहन है, हमें अपनी दाखरस की जरूरत है आज के दिन। Kaei ka daw ngim lah ban tip, ka lah ban long ka jingduna ka jingpynkhreh ka jong ngi, ka lah ban long ka jingduna ka plan ka jong ngi. Ngim tip kaei ka daw ka jingkyrduh ïa ka waiñ ha ka jingim ka jong ngi, ha ka longïing ka jong ngi, ka lah ban long ka balang ka jong ngi, ka lah ban long ka nongbah ka jong ngi. Hynrei ngi tip tang kawei, ngi donkam biang ïa ka waiñ kaba U Blei u la buh ïa nga bad ïa phi. हम इस समय शायद नहीं जानते होंगे कि वो कारण क्या था जिसकी वजह से हमारे जीवन से ये दाखरस यानी कि परमेश्वर का आनंद हमारे जीवन से घटता जा रहा है, लेकिन हमें ये जरूर पता है कि हमें उस दाखरस की जरूरत है। Namar bun na ngi क्योंकि हम में से बहुत ha ka jingkyrduh अपने इस खोने में ngi la shu sngewtngen noh, la ngi la sngewhun noh ha kita ki waiñ kiba tad. तो बस हम इसी समय हम उसी में आनंद मना जाते हैं कि हमारे पास जो बचा हुआ जो दाखरस है, हम उसी में बस खुश रह जाते हैं। Samla, ki bor ki jingdum kin ïaleh katba lah ban wan ban tyrwa ha ka jingim ka jong phi ki waiñ kiba tad. युवाएं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि बहुत सारे इस संसार के जो अधिकारी हैं, वो कोशिश करेंगे कि आपसे जो है आपका आनंद लेकर वो सस्ता वाला जो दाखरस है, वो आपको दें। Ki lah ban long ha ki rukom bapher bapher. और बहुत सारी चीजों में हो सकता है। Bun na ngi ki lah ban wan tyrwa da ki jinglong, ka dang ha ki jinglong khynnah ka jong phi ban ong, balei phim ïalang samla, ym lei lei, kiwei ruh ki leh te. Phi dang la dei ka por, phi la dap 17 snem, 18 snem, wan ban tyrwa ïa phi ita i waiñ iba tad, ban ai ita i jingkmen iba shi khyllipmat ha ka jingim ka jong phi. Namar lada phi shim itu i waiñ iba tad, i waiñ iba shi khyllipmat, phi duh noh ïa kata ka waiñ kaba kyrhai ka jong U Jisu Khrist. Namar ka jingim ka jong phi u la buh, u la thmu na bynta ka jingim ka jong phi. और हो सकता है कि संसार की ओर से आपके अंदर ये सोच विचार भी आने की कोशिश करे कि आप जो है, जितने भी युवा हैं, आपके लिए सोच आ सकता है कि आप 17 साल, 18 साल के हो चुके हैं, क्यों ना आप अपने लिए कोई व्यक्ति को ढूंढें जिसके साथ आप समय बिताएं। अगर आपने इस तरीके का अगर समझौता किया, यानी कि अपने जीवन में वो सस्ते दाखलता को अगर, दाखरस को अगर आपने ले लिया, lah ba u lah ban wan lang ban thame ïa phi hi, kita ki waiñ ki batat, ban ong shu pule malu mala tang ban pass lah biang, lane ban shu hun noh ki kam kiba rit ba ria, u lah ban ong ïa phi shu hun beit itai i jingim iba rit i jong phi, sngew rit ha itai i bynta. Hynrei U Blei ha kane ka step u pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, ym dei tang ngi samla ba phim dei ban hun ha itu i waiñ i batat. Phim dei ban hun ha itu, ban U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ban ïeh noh itai i waiñ batat, ban leit pat sha kata kaba u don ha ka jingmut ka jong U Blei U Kpa u jong ngi, bad kata ka long ka waiñ kaba bha tam na ka bynta jong phi. और परमेश्वर नहीं चाहता कि इस संसार में अगर कोई हो, अगर आपको बहलाने की कोशिश करे कि क्यों आप पढ़ाई लिखाई ज़्यादा करें, बस थोड़ा मोड़ा पढ़ाई कर लीजिए, बस पास होने के लिए उतना ही काफ़ी है। और आगे जितना भी आपको छोटा मोटा काम मिला है, बस उसी में आप आनंद मनाएं। हो सकता है कि संसार जो है इस तरीके से आपको समझौता करने पे मजबूर कर रहा है, ताकि आप उस दाखलत जो है उसे आप ग्रहण कर लें। लेकिन परमेश्वर नहीं चाहता कि आप बस उतने में संतुष्ट रहें, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि आप उससे उत्तम जो दाखरस आपके लिए तैयार किया, जो परमेश्वर ने आपके लिए रखा है, उसे आप लें। Ka jingthmu ka jong U Blei ka long beit kaba bha tam ïa ngi. परमेश्वर का जो इच्छा है वो हमारे लिए वो सबसे उत्तम है। Ym dei ka second best. वो दूसरे दर्जे पे नहीं आता। Bad kane ka background jong kane ka lynnong kaba ar. और दूसरे अध्याय का एक और क्षेत्र में हम जाएंगे। Bun ki kiei lyngba ngin shu peit tang katto katne ki dkhot. हम लोग ज्यादातर जो है कुछ ही हिस्सों को पढ़ते हैं इसमें। Bad kumta ngi sngewthuh ba ka la don kata ka jingïakulmar hangta, leh kumno shuh kata ka jingjah burom, bad ngi tip ka Mary ka don hangto, bad nga sngewkwah ban shim kawei ka dkhot kaba hynriew. और यहाँ पर हम देखते हैं मरियम के विषय में, और इसको पढ़ते हुए हम यूहन्ना दूसरे अध्याय का 6 देखेंगे। Te la don hangta hynriew ki khrah. और वहाँ पर छह मिट्टी के घड़े थे। Hynriew ki khrah. छह घड़े। Kiei kita ki khrah? और ये घड़े क्या थे? Te la don hangta hynriew ki khra um kiba da ki maw ba la, khra um kiba da ki maw ba la buh khnang ïa ka niam jingpynkhuid jong ki Jiw. और ये जो घड़े यानी कि जो मटके थे वो दरअसल पत्थर के बने हुए थे, और ये इसलिए बनाए जाते थे क्योंकि जो शुद्धिकरण करने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। Balei hynriew ki khra, balei san, balei ym dei saw, lai, ar, balei hynriew ki khra? और यहाँ पर हम सवाल ये पूछते हैं कि छह घड़े ही क्यों? पाँच, तीन, दो क्यों नहीं? Une u number hynriew. ये जो छह नंबर है, ju pynïasyriem bad uta ki dkhot u number jong u jait, u briew lane jaitbynriew. और ये जो छह नंबर है, ये दरअसल जाति को दर्शाता है। Ha ka sngi kaba hynriew U Blei u la thaw ïa u briew. क्योंकि ये छह नंबर जो दिन था, उसी दिन को परमेश्वर ने मनुष्य जाति को बनाया। Bad kumta une u number hynriew u pyni ka jingtlot ka jong u briew ba um lah leh ei da lade. और ये छह नंबर उस बात को भी दर्शाता है कि एक इंसान जो है अपने ही बल से कुछ नहीं कर सकता। Bad kumta ngi tip ba kine ki khra, kine ki khra um, ym dei ba buh ban shu buh decoration ïa ki, hynrei don katto katne ki jingleh niam lyngba da kito ki khra. और ये जो छह मटके वहाँ रखे गए थे, उन्हें बस ऐसे सजाने के लिए नहीं रखे गए थे, लेकिन कुछ रीति है, कुछ नियम है जो इसको पूरा करना था इनके द्वारा। Kine ki khra ki pyni ba ki long so limited, ne ki duna bha ïa ka jinglah ka jong ki. Namar ki ritual lane ki jingleh niam ka ki pyni ba ki leh ban poi sha U Trai, ban pynsngewbha ïa U Trai lyngba ki jinglah ki jong ki. और ये जो घड़े हैं, वो इस बात को भी दर्शाता है कि एक मनुष्य जो है, वो कितना ही कमजोर है और कितना उसे जरूरत है कि परमेश्वर के और नजदीक आए और करीब आए अपने कार्य द्वारा। Namar ki jingleh jong ki Jiw ka long ba ki shim ki um na kine ki khra, ki leh ïa kita ki jingleh niam ban sait ïa ki kti bun sien ha ka shi sngi. और यहूदियों में ये नियम है कि वो दरअसल इस मिट्टी के घड़े में से पानी लेते हैं और अपने आप को धोते हैं, और सिर्फ एक बार नहीं, लेकिन दिन में कई बार ऐसा करते हैं। Ki pynkhra, ki khra ki pyni ba ngim lah ban ïoh ïa ka jingshem sngewbha ki jong U Blei lyngba ki jingleh ki jong ngi, da ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, da ki aiñ, da ki rukom. और ये मिट्टी के जो घड़े हैं, इस बात को भी दर्शाता है कि हम परमेश्वर का अनुग्रह जो है अपने जीवन में अपने कार्यों द्वारा, यानी अपने भले कामों द्वारा हम परमेश्वर के अनुग्रह को अपने ऊपर नहीं ला सकते। Namar ka shithi sha ki nong Rom 3 la 20 ka pynkynmaw ïa ngi ba da ki jingpyn, ym lah ban pynksan ïa nga bad ïa phi da ki kam ki jong ngi, bad kita ki hok ki jong nga ki jong phi ki long tang ki syndep jot ha khmat ki jong U Blei. और जैसे रोमी 3 अध्याय को 20 में कहा गया है कि हम अपने कार्य द्वारा जो है हम परमेश्वर का अनुग्रह को अपने ऊपर नहीं लेकर आ सकते, क्योंकि हमारे जितने भी भले काम हैं, वो सारे भले काम परमेश्वर के आगे एक फटे हुए कपड़े के समान है। Kine ki khra ki pynkynmaw ïa ngi ha kane ka nohphai sngi ba da lei lei ruh da ki bor ki jinglah ki jong ngi ngim lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk sngewbha ka jong U Blei. और ये खड़े हमें ये भी याद दिलाते हैं कि हम अपने कार्य द्वारा हम परमेश्वर को आनंद नहीं दे सकते। Baroh ngi long ki nongpop ba ngi la hap noh na ka burom ka jong U Blei. और ये सभी जितने भी अच्छे कार्य, वो सारे परमेश्वर के अनुग्रह के ऊपर निर्भर करते हैं। Bad ha kane ka step lada phi ïaleh katba lah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi, phi ïaleh katba lah ban kamai kajih da ki bor ki jong phi, phi ïaleh katba lah ban change lane ïa ka situation ka jong phi. Ha kane ka sngi u pynkynmaw ïa ngi ba ngi long tang kum kito ki khra, bad da lei lei ruh ngim lah ban pynkylla lane ban transform, ban pynwandur biang ha kaei ka jingthmu ka jong U Blei. और शायद आज के दिन, आज की सुबह आप अपने जीवन में परिवर्तन लाने की कोशिश करें या फिर अपने जीवन में एक बदलाव लाने की कोशिश करें, अपने आप को ठीक करने की कोशिश करें, लेकिन परमेश्वर के अनुग्रह के अलावा आप अब चाहे जो कुछ भी कर ले, लेकिन अपने जीवन में परिवर्तन लेकर नहीं आ सकते। Ngi long kumto ki khra kiba thli. हम उस घड़े की तरह है जो पूरी तरीके से खाली है। Bad ha ka dkhot ba hynriew ka ong ba kumta kiba lehniam bad kiwei, la don mynta hynriew tylli khra, kawei pat nangne ngi ïohi ba la don hangta, ka mut in close proximity, ka mut ki don hajan, kim dei ba don sha jngai. और एक और हिस्सा जो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो घड़े थे, वो दरअसल नजदीक थे, यानी कि वो कोई दूर नहीं थे, लेकिन उनके नजदीक थे। Ban ïoh ïa kita ki kambah ngim lah ban don sha jngai, ngi hap ban don kham hajan. परमेश्वर की ओर से उन आश्चर्य कर्म को देखने के लिए हम परमेश्वर से दूर होकर अनुभव नहीं कर सकते, हमें उनके पास जाना पड़ेगा। Namar U Blei u pyndonkam tang ïa kita kiba don kham hajan. लेकिन क्योंकि परमेश्वर उन्हीं को इस्तेमाल करेगा जो थोड़ा उनके और नजदीक है। Namar katba phi dang jngai, kata ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka dang kulmar. क्योंकि जितना ही आप परमेश्वर से दूर जाएंगे, उतने ही आपके सोच विचार में भी आप गड़बड़ी सोच सोचेंगे। Ki kambah kin jia tang lada nga bad phi ngi leit shajan U Blei. ये आश्चर्य कर्म तभी घटेंगे सिर्फ अगर हम परमेश्वर के और करीब जाएं। Samla. युवाओं, Nga kwah ban ong ïa phi. मैं आपसे कहना चाहता हूँ, Lada phi long kloi ban ïaid ne ban leit hajan jong U Blei, hangta ki kambah ki jong phi ki ap ïa phi. अगर आप तैयार हैं कि आप परमेश्वर के और करीब जाएं, तो तब परमेश्वर की ओर से आश्चर्य कर्म को भी आप देख पाएंगे। Namar U Blei u jong ngi u long U Blei uba kren ïa kita kiba don hajan. क्योंकि परमेश्वर उनसे बातचीत करता है जो उनके करीब है। Isaiah 30 dkhot ba 21 ka pynkynmaw ïa phi ba ki shkor ki jong phi kin ïohsngew ba U Blei un ong, leit sha kadiang, leit sha kamon. Bun ki samla ki jah lynti namar ki kham jngai na U Blei, kim ïohsngew ïa kata ka sur kaba U Blei u guide ïa ki ban leit sha kadiang bad sha kamon. और परमेश्वर का वचन जैसे यशायाह 30 का 21 में कहता है कि परमेश्वर ही तुम्हें रास्ता दिखाएगा कि तुम्हें चाहे दाएं जाना हो या फिर चाहे बाएं जाना हो, परमेश्वर ही तुम्हें दिशा दिखाएगा। इसी कारण परमेश्वर के नजदीक होना जरूरी है। Baroh na ngi ki khun ki jong U Blei. हम में से जितने भी यहाँ पर परमेश्वर Ka jingshai ka wan ha ka por ba ngi don hajan bad U Blei. उजाला हमारे जीवन में तभी आएगा जब हम परमेश्वर के करीब होंगे। Ki kambah ki jong phi ki don hajan jong phi. आपके लिए जो आश्चर्य कर्म है वो आपके करीब ही है। Ki jingkyrkhu ki jong phi ki don hajan jong phi. आपके जो आशीष है वो आपके सामने ही है। Ki jinglaitluid ki jong phi ki don hajan jong phi. आपका छुटकारा आपके सामने ही है। Ki jingkhiah ki jong phi ki don hajan jong phi. आपका चंगाई आपके सामने ही है। Ki life partner ba U Blei u kwah ban ai phi ki don hajan jong phi, ym peit sha kadiang kamon mo. आपके लिए जो परमेश्वर ने जीवन साथी बनाया वो आपके सामने ही है। Ka jingpyndap ka jong U Blei ki don hajan jong phi. परमेश्वर ने जो भी आपके लिए रखा है वो सभी आपके सामने है। Donkam ban don hajan. और जरूरी है इस कारण कि हम उनके सामने हो। Donkam ban don hajan. जरूरी है कि हम उनके नजदीक रहें। Ïa kita ki khra donkam tang ban, da ka phareng ki ong repurpose. और ये जो घड़े हैं, उनके बारे में ये कहते हैं कि दोबारा इस्तेमाल किया जाना। Lane ban pynbeit bha khyndiat ïa kata ka jingthmu. यानी कि एक बार फिर से अच्छे से देखना कि उसका जो उद्देश्य है। Bad ba ar pat de ban pynpoi biang ha ka jaka, lane ki ong reposition, ban pynbiang biang ha kawei ka jaka. या फिर एक बार फिर से उसी स्थान पे ले आना। Long kum une u klong die um jong nga. जैसे कि इस पानी का बोतल जो मेरा U don shatei shapoh. वो नीचे है। Hynrei donkam ïa u tang ban wanlam ban repurpose biang. लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि इस दोबारा से इसका उद्देश्य को मैं बताऊँ, Ban reposition biang. इसे दोबारा एक नया स्थान दूँ। Bad kumta hajan ba lah ban pyndonkam. और उसी तरीके से मैं उसे नजदीक लेकर आऊँ ताकि मैं उसे इस्तेमाल कर सकूँ। Phi, bun sien ngi la jah noh na ka jingthmu. Ngi la jah noh kata ka position kaba U Blei u la buh, bad U Blei u ai por katno katne, ki don ki challenges, ki situation ha ka jingim ka jong ngi, namar u kwah ban repurpose bad reposition biang ïa ka jingim ka jong ngi. और कई बार हम जो है परमेश्वर ने जिस स्थान पे हमें रखा है, हम उससे थोड़ा अलग हो जाते हैं, वहाँ से दूर चले जाते हैं, अपने संघर्षों के कारण और अपने जीवन की चुनौतियों के कारण हम उनसे दूर चले जाते हैं। लेकिन परमेश्वर चाहता है कि एक बार फिर से वो अपने स्थान पे हमें लेकर आए और हमें हमारा उद्देश्य एक बार फिर से बताए। La don kane ka team ba ki khot ïa ka ka NASA. और हमारे पास एक ऐसा दल है जिसको हम कहते हैं नासा। Ka NASA ka la shna ïa u Hubble telescope. और उन्होंने जो है एक हबल टेलीस्कोप बनाया है। Ha u snem 1990. और दरअसल ये 1990 में बनाया गया। Bad uta u telescope ba kin peit, ba kin kham tip bniah shaphang katei ka space lane katei ka kaei kaba don shalor. और ये जो टेलीस्कोप इसलिए बनाया गया ताकि आसमान में जो है तारागण को वो देख सके और उसके बारे में जान सके। Bad mynta la jan kumba 35 snem. और अब शायद 35 साल से ऊपर हो चुका है। NASA ka ong ba ka jingtip jingshemphang jong ki lyngba kata ka Hubble telescope. और साइंटिस्ट जो विद्वान है वो ये कहते हैं कि ये टेलीस्कोप द्वारा जितना भी हमने जानकारी पाया है, Ki dei tang 1% of 1/10, ka lah ban dei tang kumba 0.1% ka jingshemphang ïa kaei kaba dei ka jingshisha, only 0.1, not even 1. तो जितना भी जानकारी अब उनके पास है वो बस 0.1 के समान ही है उनके पास। Ka jingeh jong nga jong phi ka long ngi don la ki jong ki jong ki telescope. हमारे जीवन में हो सकता है कि हम सभी का अलग-अलग एक टेलीस्कोप हो हमारे पास। Bad kumta nga peit ïa i telescope nga ïohi tang i Pastor Carmelo. और जब मैं अपने टेलीस्कोप से देखता हूँ तो मैं शायद सिर्फ एक ही व्यक्ति को देख सकता हूँ। Bad kumta nga ngeit ba ha kane ka kamra baroh kawei don tang i Pastor Carmelo iba shong hangne. और इसके द्वारा जब मैं देखता हूँ तो मुझे पूरे कमरे में जो है सिर्फ एक पास्टर कार्मेलो ही दिख रहे हैं। Bad bun na ngi ngi bat la ki jong ki jong ki telescope. और हम में से हर एक व्यक्ति जो है हम अपना अपना टेलीस्कोप Ngi don la ka jong ka jong, ita i khot i straw size telescope. हम में से बहुत सारे लोग जो है एक छोटा सा एक क्या बोलते हैं, एक स्ट्रॉ के समान एक टेलीस्कोप लेकर बैठे हैं। Ngi peit ba ngi ïohi tang ita iba ngi ïohi lyngba ine i telescope iba rit. और बस एक ही हिस्से को हम देखने की कोशिश कर रहे हैं उस टेलीस्कोप के द्वारा। Ka lah ban long ban ïohi tang ïa ki jingeh ki jong phi. हो सकता है कि इसके द्वारा आप सिर्फ अपने जीवन की कठिनाइयों को देख पा रहे हैं। Ka lah ban long phi ïohi tang ïa ki jingtlot ki jong phi. हो सकता है कि इसके द्वारा आप सिर्फ अपनी कमजोरियों को देख पा रहे हैं। Ka lah ban long phi ïohi tang ïa ki jingbymdon ki jong phi. हो सकता है कि इसके द्वारा आप सिर्फ अपने जीवन की कमियों को देख रहे हैं। Ka lah ban long phi ïohi tang ka jingduna jong ki para bangeit kiba ïa shakri lang bad phi. हो सकता है कि इसके द्वारा आप सिर्फ आपके साथ जितने भी विश्वासी हैं, उनकी कमजोरी Ka lah ban long phi ïohi tang ïa ki jingduna ki nongïalam ki jong phi. या फिर इसके द्वारा आप सिर्फ अपने जो अगुवे हैं, उनकी कमजोरियों को देख पा रहे हैं। Ha kane ka sngi ba phin ïohi kata ka dur kaba pura, phin hap ban bret noh ïa ki telescope ki jong phi, kumba ong da ka phareng, you should see the bigger picture of what the Lord has for you. और अगर आप एक बड़े चित्र को देखना चाहते हैं, तो आपके लिए जरूरी है, आवश्यक है कि जो छोटा सा टेलीस्कोप आपने पकड़ा हुआ है, उसे आप अलग करें, ताकि आप उस बड़े चित्र को आप देख सकें। Ngi donkam. हमारे लिए जरूरी है। Ngi donkam ban don ha kata ka kamra. हमें जरूरी है कि हम उस कमरे में हों। Namar ba ïa ki jingdonkam jong phi la dep buh lypa ha kitu ki kamra. क्योंकि परमेश्वर का जो उद्देश्य है आपके लिए, हमारे लिए उस कमरे में रखा गया है। Ïa kaei kaba phi wad jingshisha ka la don lypa ha katu ka kamra kaba phi don. और जो कुछ भी आप ढूंढ रहे हैं अपने जीवन में, वो सभी उस कमरे के अंदर है। Ai nguh ïa U Blei ba ngi donkam ban don hajan jong u, U Blei u long ba kloi ban leh ki kam bah. हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं कि परमेश्वर जो है तैयार है हमारे जीवन में आश्चर्य कर्म करने के लिए। Ka dkhot kaba hynñiew ka ong. और सातवां पद कहता है, Te u Jisu u ong ha ki, यीशु ने उनसे कहा, To pyndap ïa kita ki khra da ka um. मटकों में पानी भर दो। To pyndap ïa kita ki khra da ka um. मटकों में पानी भर दो। Bad kumta ngan shu pule ter ter bad ngan sa phiah ar bynta. Te ki la pyndap shoiñ ïa ki, ynda la, okay, te ki la pyndap shoiñ ïa ki. और उसके बाद हम देखते हैं कि उन्होंने मुहांमोह पूरे तरीके से भर दिया, यानी पूरे ऊपर तक भर दिया। Kane ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, ka dei ba ngin shu kohnguh. और ये हमें याद दिलाता है कि हमारे लिए जरूरी है कि हम सिर्फ आज्ञाकारी रहे। Ban ïoh ïa kita ki kambah ha ka jingim ka jong ngi, ka longïing ka longsem ka jong ngi, ha ka balang ka jong ngi, ha ka nongbah ka jong ngi, donkam tang kawei, kata ka long ban shu kohnguh. और अगर हम अपने जीवन में, अपने घर परिवार में, अपनी कलीसिया में अगर हम किसी तरीके का आश्चर्यकर्म देखना चाहते हैं, तो हमारे लिए जरूरी है, आवश्यक है कि हम आज्ञाकारी बने रहें। Ngi kwah ban, U Blei u ong duwai, shu kohnguh. लेकिन परमेश्वर का वचन ये कहता है कि हमें सिर्फ आज्ञाकारी बने रहना है। Bad kumta donkam ban pyndap shoiñ ïa kita ki khra. और उसी तरीके से हमें उस घड़े में जो है मुहांमोह तक पूरा भर देना है। Bun sien ngi shakri ïa U Trai khlem da dap shoiñ. और कई बार हम अपने जीवन में जब सेवकाई करने में हम पूरे तरीके से भरते नहीं हैं। Ngi shakri ïa u ha ki standard jong ngi ki 20%, ki 30%, ki 40, 50, 60%, hynrei U Blei u kwah ïa kata ka 100% na ngi. और कई बार अपने सेवकाई में हम कई बार अपनी क्षमता के अनुसार 20-30% जो है या फिर 50% तक हम भरते हैं, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि हम जब सेवकाई करें तो पूरा 100% हम उनकी सेवकाई करें। Ha ka jingpyndap ïa kita ki khra ki jingim ka jong phi, katno phi pyndap, namar U Blei u kwah ba phin dap shoiñ. और आपने जो है अपने घड़े को कितना भरा हुआ है, ये जानना जरूरी है, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि आप अपने घड़े को पूरी तरीके से भर दें। Kylli ïa lade, hato kata ka jingrhem ka jong phi na ka bynta U Trai ka dei ba dap shoiñ ne em? तो आप अपने आप से ये सवाल पूछें कि आपके अंदर जो उत्साह है परमेश्वर के लिए, वो कितना है? क्या वो पूरे तरीके से भरा हुआ है? Ha ka jingpule ka jong phi, hato phi dap shoiñ ne em? आप जो अपना पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, क्या उसमें आप पूरे तरीके से Ha ka jingshakri ka jong phi, hato phi dap shoiñ ne em? आप अपने कामकाज में जो है, क्या आप पूरे तरीके से Ha kano kano ka office, ha kano kano ka bynta ba U Blei u la ai, hato phi dap pura shoiñ ne em? आपको चाहे परमेश्वर ने अलग-अलग विभागों में क्यों ना रखा हो, अलग दफ्तरों में, क्या वहाँ पर भी आपने अपने आप को पूरे तरीके से भरा हुआ है? Namar ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi ka long kaei kaei kaba ngi leh, ngin leh da ka dohnud baroh, da ka bor baroh. क्योंकि परमेश्वर ने हमें जिस भी कार्य के लिए बुलाया हो, जिस उद्देश्य के लिए बुलाया हो, परमेश्वर चाहता है कि हम अपने पूरे हृदय से उस काम को पूरा करें। Sngewtynnat ba kane ka kambah lane kane ka jingkhawai shongkurim ka dei ha ita i kyntoit Kana. और ये बहुत अच्छा लगता है इस बात को जानते हुए कि ये जो कार्य हुआ, ये दरअसल काना से इसका शुरुआत हुआ। Namar kita ki nongshong shnong ha Kana ki dei kita kiba wan na, kiba ki khot Asher. Na kita ki tribe Asher. और ये जो लोग जो दरअसल काना में रहते हैं, वो दरअसल आशेर गोत्र के थे। Te haba kha ïa u Asher, और ये आशेर को जब जन्म दिया गया, u Jakob u pynbna ïa kata ka jingkyrkhu. और याकूब ने दरअसल उस आशीष के वचन को Bad kata ka jingkyrkhu ki ong kumne haba kha ïa u Asher. और उनको जन्म देने के बाद जो आशीष के वचन बोले, वो कुछ इस प्रकार है। Ba me men pyndap ïa ki bam kiba bang tam ba ïadei na bynta u syiem. और आशीष के वचन इस तरीके से बोले कि तू जो है उस तरीके एक अच्छे अच्छे और स्वादिष्ट पकवानों को तू भरेगा, और वो पकवान जो कि दरअसल राजाओं के लिए होगा। Namar na ka ktien phareng ngan ong kumne, u Jakob u ong, haba kha ïa u Asher u ong, "He will provide delicacies fit for the king." और जैसे कि अंग्रेजी में भी अनुवाद किया जाता है कि दरअसल ये आशेर जो है वो इस तरीके के उत्तम पकवानों को बनाएगा जो कि राजा के लिए परिपूर्ण होगा। Ka jingkhot jong nga bad jong phi ka long ha kano kano bynta, ka lah ban dei ha ïing mane lane shabar ïing mane, ha ki dong ki jong ngi, ki jaka trei ki jong ngi, ha ki college ki jong ngi, ha ki school ki jong ngi, ka long ba ka higher calling, ka long ba ngi dei ma ngi ban wanlam kita kiei kiei kiba bang tam, kiba bha tam na bynta u syiem. और चाहे हमें परमेश्वर ने अलग-अलग जगहों पे, चाहे हमारे स्कूल में हो, दफ्तरों में हो, अपने काम काज करने वाले अलग-अलग जगहों में हो या फिर कलीसिया में हो, लेकिन परमेश्वर ने हमें ये उद्देश्य दिया है कि हमारे ही द्वारा जो है हम सबसे उत्तम खाना हम हमारे राजा के लिए हम देंगे। Haba phi dang don ha ka jingpule kynmaw ba ïa phi ïa nga la khot ban wallam kiei kiba bang tam na bynta u syiem jong ngi. और चाहे अपने पढ़ाई लिखाई में भी क्यों ना हो, लेकिन याद रखें कि हम ये है जिसे उद्देश्य दिया गया है कि हम सबसे उत्तम खाना जो है हम ही लेकर आएंगे अपने राजा के लिए। Haba ngi wan ban shakri ïa U Blei, to kynmaw ba ym dei ban shu ai ki low standard, ka dei kaba bha tam, only fit for the king. और इसी कारण याद रखें कि जब भी आप परमेश्वर की सेवकाई करते भी हैं तो उसमें जैसा तैसा भी हम नहीं करेंगे, लेकिन हम सबसे उत्तम जो है अपने राजा के लिए लेकर आएंगे। Ai ba ngin shu long ba kohnguh ba kiei kiei ba ngi leh, ngin leh kaba bha tam na bynta U Blei u jong ngi. और इसी कारण चलिए हम सभी आज्ञाकारी बने रहे, ताकि हम अपने राजा के लिए जो भी करें वो सबसे उत्तम हो। Bad kumta la ong ïa kata, U Jisu u ong, to rah sha u nongsynshar ka jingkhawai. और इसी कारण जब यीशु मसीह ने कहा कि ये जो दाखरस है, अब ये जो है सब, ये अगुवे के पास लेकर जाओ। Tangba shuwa ïa kata u ong, to tong mynta. लेकिन उससे भी पहले कहा कि इसमें से थोड़ा लो। To rah ruh ha u nongsynshar ka jingkhawai. और इस आज का जो ये पूरा समय है, इसको चलाने वाला जो व्यक्ति है, उसके पास ये दाखरस लेकर जाओ। Kam dei kaba suk ïa kito ki shakri ban leh ïa kane. और जो ये सेवकाई कर रहे थे, वो दरअसल उनके लिए ये आसान बात नहीं थी। Phi lah ban mutdur, ha kti jong phi don ka um. आप ये सोच सकते हैं कि आपके हाथ में जो है पानी का एक Bad kumta ban leit sha u kynrad jong phi, u boss jong phi, ong, "Sir, here's the wine. Kane dei ka khuri ka wine." और आपके पास क्या साहस होगा कि आप जो है अपने बॉस के पास जाए और कहे कि बॉस, ये मेरे हाथ में जो है वो सबसे उत्तम जो है ये दाखरस है। Namar ngi dei ki shakri. लेकिन क्योंकि हम तो बस सेवक Bad kam dei kaba suk ban ong da ka jingkmen ba kine ki shakri kin rah ïa kata ka khuri. और आनंद के साथ जो है ये ले जाना उनके लिए बहुत ही मुश्किल था। Ka lah ban long kane kaei kaei kaba kita ki shakri kim sngewtynnat, it's not in their favor. और हो सकता है कि ये जो सेवक थे वो दरअसल इस बात से आनंदित नहीं थे। Ka lah ban long ki lah ban duh noh ïa ka kam ka jong ki. हो सकता है कि उनके पास जो नौकरी थी वो नौकरी भी छिन जाती। Ka lah ban long kin duh noh ïa ka jingim ka jong ki. हो सकता है कि उनका जीवन भी वो खोना पड़े उन्हें। Hynrei tang kawei ki tip. लेकिन उन्हें सिर्फ एक ही बात पता थी। Shu kohnguh. सिर्फ आज्ञा मानना। Shu kohnguh. सिर्फ आज्ञा मानना। Bad kumta pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ïa kane ka nohphai sngi ba ki lah ban dei kiei kiei ba nga bad phi ngi hap ban leh, ka lah ban dei kiei kiei ba nga bad phi ngim sngewtynnat, ka lah ban leh kiei ba ngi ong ba ngi lah ban duh noh ïa ka jingim ka jong ngi ha ri India. Bad kumta ki bun ki situation, hynrei ngin shu tip tang kawei, ngin shu kohnguh. और हो सकता है कि आपके जीवन में जो भी आप जगह पे आप सेवकाई कर रहे हो, शायद आपको पसंद ना हो, हो सकता है कि उस काम को करने द्वारा आपके जीवन को भी हानि पहुंच सकती है, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि हमारे लिए एक ही चीज जरूरी है और वो है आज्ञाकारी होना। Ka kamram jong ngi ka long ban kohnguh, ka kamram ka jong U Blei ka long ban jubab. हमारा कार्य ये है, हमारा उद्देश्य ये है कि हम जो है आज्ञाकारी बने रहे और परमेश्वर का काम ये है कि वो आश्चर्यकर्म करे। Ïa nga bad ïa phi ka lah ban long ka jingleh bieit. और हो सकता है कि हमारे नजरों में जो हम काम कर रहे हैं वो मूर्खता लगे। Hynrei ap, haba U Blei u pyndep pat ïa ka. लेकिन रुकिए जब तक कि परमेश्वर उसको पूरा न करे। Ka lah ban long ba, mo ong na phareng, it may look foolish. They wait until it's finished. और जैसे कि हम अंग्रेजी में कहते हैं कि जब तक ये पूरा हो ना जाए, तब तक, क्या होता है, तब तक हमें इंतजार करना चाहिए, क्योंकि शुरुआत में चाहे जितना भी मूर्खता का काम क्यों ना लगे। Namar haba ka dei shaphang ka jingim ka jong phi, kata ka dei kaei kaei kaba U Blei u shim serious bha. क्योंकि जो भी आपके जीवन के विषय में है, उन सभी चीजों को लेकर परमेश्वर बहुत ही गंभीर है। Ka jingkohnguh ka wan shuwa ïa ki kambam. और आश्चर्य कर्मों से पहले जो है आज्ञाकारिता आता है। Ban ïoh ïa kita ki kambam donkam ban kohnguh. और आश्चर्य कर्म को पाने से पहले आज्ञाकारी होना जरूरी है। Donkam ïa u Petros ban kohnguh, ka wan biang ïa ka jar ka jong me. और पतरस के लिए ये जरूरी था कि वो मच्छी का जो जाल है, वो नदी में फेंके। Ban ïoh ïa kita ki kambam. ताकि वो अपने आश्चर्य कर्म को देखे। Donkam ïa utu u nongpang ïalingkut ban rah ïa kata ka shiliang ka jong u ban ïoh ïa kata ka kambam. और ये जो कोड़े से जूझने वाला जो व्यक्ति है, उसे भी जरूरत है कि वो अपने बिस्तर को लेकर वो आगे जाए ताकि वो चंगाई पाए। Donkam ïa ki synran ban shim ita i jingbam, i dohkha bad i kpu ban leit shajan. Donkam ban kohnguh ban ïoh ïa kita ki kambam. और जितने भी ये चेले थे, उनके लिए भी जरूरी था कि Donkam ïa ki nong Israel ban shu kohnguh ban ïaid lyngba ka Jerikho ban ïoh ïa ka kam ba. और इस्राएल की संतानों के लिए जरूरी था सिर्फ आज्ञा मानते वो यरीहो के जो नगर के आसपास वो मंडराए, ताकि वो अपने आश्चर्य कर्म को देख पाए। Donkam ïa u Moses ban rah ïa u diengduh jong u ban ïoh ïa ka kam ba. और मूसा के लिए जरूरी था कि वो अपनी लाठी को ऊंचा उठाए, ताकि वो अपने आश्चर्य कर्म को देख पाए। Donkam ïa u Noah ban kohnguh ban save ïa ka generation. और नूह को भी अपने बस आज्ञाकारी होना जरूरी था, ताकि वो आने वाली पीढ़ियों को बचा सके। Ka jingkohnguh ka wan shuwa ïa ki kam ba. इसी कारण आज्ञाकारिता पहले आता है, फिर आश्चर्य कर्म। Nga sngewkwah ban ai phi kawei ka nuksa kaba jia mynshisngi ïa ka Independence Day. और एक उदाहरण मैं देना चाहता हूँ, दरअसल ये बीते हुए दिन जो स्वतंत्रता दिवस हमने मनाया, उस समय कुछ घटा था। Ngi leit ban ïaid ïa ka freedom walk. हम फ्रीडम वॉक में जब जा ही रहे थे, Wat janmiet la kham thait khyndiat ruh i ba nga khun ki la thait lut. और मैं, मेरी पत्नी और हमारे बच्चे, हम सभी थक चुके थे। Te nga ong ngan order noh na Swiggy. तो तब मैंने जो है सोचा कि चलो हम स्विगी से हम खाना ऑर्डर Te la order lut, la dep siew ka pisa. और हमने ऑर्डर कर लिया, पैसा भी चुका दिया। Ba ki ong, it's on the way. और हमें कहा गया था कि ये आ रहा है। Shu ap 30, 40 minit, it's on the way. सिर्फ 30 से 40 मिनट इंतजार करना था और वो खाना पहुंच जाता। Ym lei lei, wat shet ei shuh mynta ka janmiet, it's on the way. और तब मैंने अपनी पत्नी से कहा कि आप चिंता मत करो, खाना वाना मत पकाओ, खाना आ रहा है। Hynrei suki suki nga la sdang khuslai namar ka la poi shi kynta dang still on the way. Shi kynta shiteng dang still on the way. Nga la ong kumba san hynriew sien, i ba la sa kut 7 minit, shi 7 minit ym lei, ngam tip shuh kamon ïoh kata sa kut 7 minit, shi 7 minit. और फिर पहले जो है मैं बिल्कुल भी चिंता नहीं कर रहा था, लेकिन कुछ समय बाद जब मैं देख रहा था कि 1 घंटा बीत चुका था, 1.5 घंटा बीत चुका था और बार बार मुझे बताया जा रहा था उस ऐप में कि 7 मिनट और 7 मिनट बाकी था और मैं समझ नहीं पा रहा था कि इसका अर्थ क्या है, 7 मिनट क्या हो रहा है। Bad kumta katba nga peit ïa ka mobile, te ka app ka shu thong, it's preparing, it's on the way. और जब भी मैं ऐप में देख रहा था तो वहाँ पे बता रहा था कि आपका खाना तैयार हो रहा है, वो आ रहा है। Da pyrkhat ïa ka doh, pyrkhat ïa ka thngan la. और जब मैं मीट के बारे में सोच रहा था तो मुझे बहुत ही ज्यादा भूख लगने लगी। Ngam lah shah shuh. मैं और सह नहीं 2 kynta la thait. 2 घंटा हो चुका था। Number ba don hangto nga phone ka phone. मुझे वहाँ पर जो भी नंबर पहले दिखा, मैंने फोन कर दिया। Oh, da phone pat ka poi man sha ka restaurant paralok jong nga. और जब मैंने फोन किया तो ऐसा हुआ कि दरअसल मेरे दोस्त का ही Hynrei la save to number. और फिर मैंने वो नंबर Te nga ong, ei phi kumno la order ne, ngam pat ïoh kata ka bam. और मैंने अपने दोस्त से पूछा, मैंने कब से खाना ऑर्डर किया था? Kaei phi order phi? फिर उन्होंने पूछा कि क्या Wat sngew ei seh ka dap ka restaurant mynta ka sngi, nga khlem shem, nga khlem tip ba Independence Day kan dap kane kane. Shu order, shu order, nano mynne haduh ngi khlem ïa rest shuh. और तब मेरे दोस्त ने कहा कि दरअसल मुझे माफ कीजिएगा, दरअसल हमारा रेस्टोरेंट इतना ज्यादा भरा हुआ था, हमने सोचा ही नहीं था कि आज के दिन जो है इतने लोग होंगे। Bad kumta ka sa poi ka bam, ym lei lei tang la sngewthuh. और तब जो है खाना कुछ समय बाद आ पहुंचा और फिर मैं समझ चुका था। Bad kumta ïa nga bad ïa phi ruh ngim tip ba payment is done, it's on the way. और कई बार हम इस बात को नहीं समझते कि हमारे लिए दाम को चुका दिया गया है और हमारा जो चीज़ है वो हमारे लिए पहुंचने वाला है। Ka dor na bynta ki kambah, ki jingkyrhai, ki jingkyrkhu ki jong phi la dep siew, Jisu ha diengphna, it's on the way. और आपके आश्चर्य कर्मों के लिए जो भी दाम चुकाना था, वो दाम चुका दिया गया है। यीशु मसीह ने चुका दिया है क्रूस पर, और अब जो है आपको बस इंतजार करना है। आपको बस इंतजार करना है। U ïaid ki por ki jong phi, u ïaid ki por ki jong u. परमेश्वर जो है, क्योंकि वो हमारे समय के अनुसार नहीं, अपने समय के अनुसार चलता है। Phi dei ban shu ngeit bad phin sa ïoh. आपको बस विश्वास करना है और आप जरूर पाएंगे। Shu phla bad shu ngeit ba ka dei ka jong phi. बस आप इस बात को आप अंगीकार करते रहिए कि ये आपका चमत्कार है और आप जरूर पाएंगे। Shu kohnguh. सिर्फ आज्ञाकारी बने रहिए। Just obedient. सिर्फ आज्ञाकारी बने रहिए। Bad shuwa ban kut noh, u ong to tong mynta, draw some out. और उसके बाद जब उन्होंने कहा, यीशु ने कहा कि थोड़ा सा निकालो। U lah ban pynkylla ïa kata ka jingdonkam ka jong phi, ban ai ka jingdonkam ka jong phi. He turned from what you have to what you need. U pynkylla na kaei kaba phi don sha kaei kaba phi donkam. और यहीं पर हम देखते हैं कि परमेश्वर जो आपके पास है, उसके द्वारा जो है आपको जो चाहिए, उसमें वो कैसे बदलाव लेकर आ सकता है। Phi dei ban activate ïa ka jingngeit ka jong phi, shu tong. आपको इसी कारण अपने से विश्वास को आपको यहाँ पर तैयार करना है। बस उठाइए। Peit ïa kata ka situation ka jong phi. आप बस अपनी परिस्थिति को ना देखिए। Wat nym peit ïa kata ka jinglah ka jong phi. सिर्फ अपने कामों को मत देखिए। Shu tong. सिर्फ उठाइए। लिए। Namar U Blei un pyndonkam ïa kata ka um kaba u la pyndap. क्योंकि सिर्फ परमेश्वर को उस पानी की जरूरत है जो हमने भरा है। Wat la phi don khyndiat ha ka jingim ka jong phi. चाहे आपके जीवन में थोड़ा सा ही क्यों ना हो। Haba kut ha kane ka nohphai sngi. और आज के दोपहर अंत करने से पहले। Nga kwah ban ong ïa phi ïa ka kyntien God, GOD. मैं ये शब्द आपको कहना चाहता हूँ जो कि परमेश्वर जो है। G. G. Da phareng ong, give your problem to God. जिसका जो हम अंग्रेजी में कहता है कि अपने सारे समस्याओं को परमेश्वर के हाथों में सौंप। Ai ïa kita ki jingeh sha u ha kane ka step. Ha kane nohphai sngi. अपने सारे कष्टों को परमेश्वर के हाथों में सौंप। Ai ïa kita ki jingpang ki jong phi sha u. आपके पास जो भी है, वो सब परमेश्वर। Ai ïa kita ki jingduwai ki jong phi sha u. अपनी प्रार्थनाओं को परमेश्वर को सौंपो। Ai ïa kita ki jingmong jong phi sha u. आपके जितने भी, आपकी जो जरूरतें हैं, वो परमेश्वर को। Ai ïa kita ka jingthrang ka jong phi sha u. आप अपने प्यास को परमेश्वर को सौंपिए। Un pynkylla ïa ki sha ki kam bah. वो परमेश्वर इन सभी को बदलाव, इन सभी में परिवर्तन लेकर आएगा। Namar U Blei u lah ban sei ka waiñ na ka um, na ka um. क्योंकि हमारा परमेश्वर जो है, वो पानी में से दाखरस में से निकाल सकता है। G, give your problem to God. ग, G जो है, यानी कि अपने समस्याओं को परमेश्वर के हाथों में सौंपो। Kaba ar ka O. और दूसरा जो है, Obey the command. यानी कि परमेश्वर का आज्ञाकारी बने रहो। Shu ngeit ïa ka jingong ka jong u. सिर्फ परमेश्वर की बातों का आज्ञा मानते रहो। Ha kane ka nohphai sngi. और आज के दोपहर Iwei pa iwei. हम में से हर एक Ha kane ka jaka. आज के इस जगह U khot ïa phi sha kata ka kam bah ba u buh na bynta jong phi. आपके लिए परमेश्वर ने जो भी आश्चर्य कर्मों को तैयार किए हैं, परमेश्वर उन सभी के लिए आपको बुलाता है। Ha ki khmat ki jong phi phi ïohi tang ka um. आपकी आंखों में शायद आप सिर्फ पानी को देख पा रहे हैं। Hynrei ha kane ka nohphai sngi. लेकिन आज के इस दोपहर Shu kohnguh, ai ïa ki kti ki jong U Blei. सिर्फ आज्ञाकारी बने रहे, अपने हाथों को उठाकर परमेश्वर के हाथों में। Bad un pynkylla ïa katu ka um sha ka waiñ. और परमेश्वर पानी को जो है वो दाखरस में जरूर Un shim ïa phi ki shynrang bad kynthei, ki hynmen bad para, bad un pynlong ïa phi ki briew ba don ka jingthmu ha ka jingim ka jong phi. परमेश्वर आप में से हर एक को, जितने भी युवा हैं, चाहे पुरुष हो या फिर स्त्री हो, आप सभी को इस्तेमाल करेगा और आपके जीवन में परिवर्तन लेकर आएगा। D. और the. Ngin pynbna, declare your faith. यानी कि अपने विश्वास का जो है, आप उसे याद करें और उसका घोषणा करें। Ngin pynbna ïa ka jingngeit ka jong ngi. हम अपने विश्वास की घोषणा करें। La bun palat ba ki briew ki la shu pynkylla ïa ka waiñ sha ka um, U Blei u dang wad ha kane ka sngi ki briew kiba un pynkylla ïa ka um sha ka waiñ. और बहुत हो चुका है जबकि मनुष्य जो है वो दाखरस को पानी में बदल रहा है, लेकिन अब परमेश्वर चाहता है कि वो पानी को दाखरस में बदले। Ngi dei ban khot ha kane ka sngi ïa U Blei uba un long involve lane engage ha kata ka jingim ka jong ngi. तो आज के दिन हम परमेश्वर को बुलाएंगे ताकि परमेश्वर हमारे जीवन में जो है वो काम करे। U lah ban wan ban wanlam kata ka jingkylla ba donkam. क्योंकि वो हमारे जीवन में परिवर्तन को लेकर आ सकता है। Namar u dei uta uba ngi ong a miracle worker, U Blei ki kam bah. और क्योंकि ये हमारा जो परमेश्वर है, वो दरअसल आश्चर्य कर्म करने वाला परमेश्वर है। Khot ïa ka Judah ministry shakhmat. हम जूडा मिनिस्ट्री को एक बार फिर से Namar u dei uba leh ki kam bah mynhynnin, u dei uba leh ki kam bah mynta, u dei U Blei uba leh ki kam bah ha ki sngi ki ban wan. Namar ngi shakri U Blei uba leh ki kam bah. क्योंकि हम ऐसे परमेश्वर को सेवकाई करते हैं जो कि बीते हुए समय में वो आश्चर्य कर्म करता था, आज के दिन भी वो आश्चर्य कर्म कर रहा है और आने वाले दिनों में भी वो आश्चर्य कर्म करता रहेगा, क्योंकि हमारा परमेश्वर कभी नहीं बदलता। Blei u khot ha kane ka sngi ïa nga bad ïa phi shimet shimet. परमेश्वर आज के दिन हम में से हर एक को व्यक्तिगत रूप में बुलाता है। U mad bad tip ba U Blei u long uba bha. और परमेश्वर कहता है कि जांचो और जानो, चखो और जानो कि मैं परमेश्वर भला हूँ। Taste and know that the Lord is good. चखो और जानो कि परमेश्वर भला है। Ngim lah ban tip ka jingthiang jong kata ka waiñ lada ngim mad ïa ka. हम उस दाखरस के मीठेपन को नहीं समझ पाएंगे अगर हम उसे चखते ही नहीं। Bad ha kaba khatduh Ïoannis ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11 u ong ba ïa kine kiei baroh ka long na bynta ka burom ka jong u. और यूहन्ना 2 अध्याय उसका 11 में कहता है कि ये सभी जो कर्म हुए, वो सभी परमेश्वर की महिमा के लिए। Kren shaphang ka revival ka dei na bynta ka burom ka jong u, ïa nga bad ïa phi ngi dei ban shu kohnguh. और रिवाइवल के बारे में जो हम कहते हैं, ये सभी परमेश्वर की महिमा के लिए है, अगर हम परमेश्वर की आज्ञा को मानते हैं। Ba ngi ïohi ïa ka burom ka jong u, dkhot kaba 11 ka ong ba ki synran ki briew ki sdang ban ngeit ïa u, people believe it. 11वें पद के बाद हम देखते हैं कि जितने विश्वासी हैं, जितने भी लोग थे और साथ ही उनके जो चेले थे, वो भी यीशु पे विश्वास करने लगे। Katba ka Judah ministry ka dang ïalam ïa ngi ka jingrwai. और जबकि, Em waymaker, miracle worker. जबकि जूडा मिनिस्ट्री हमें अगुवाई करता है। He's a promise keeper. हमारा परमेश्वर वादा पूरा करने वाला। Shimet shimet nga kwah ïa phi ban phai sha U Jisu. हम में से हर एक लोग जो है परमेश्वर की ओर चले। Samla, ki longkmie longkpa baroh. चाहे युवा हो, चाहे बुजुर्ग हो, हम सभी। Ha kane ka nohphai ngam tip kaei phi kyrduh ha ka jingim ka jong phi. हम नहीं जानते इस समय कि आपके जीवन में आपने क्या खोया। Ha ka longïing ka jong phi. आपने अपने घर परिवारों में। Hynrei don uwei uba tip ïa ka jingdonkam ka jong phi. लेकिन एक है जो जानता है आपकी जरूरत। Bad ki jingkam ba ki dang ap ha hajan jong phi. और आपके सारे आश्चर्य कर्म आपके लिए इंतजार कर रहे हैं। Katba ngi nang rwai kane nga kwah ïa phi ban ïeng ki jaka ki jong phi. Hei phi don, ba phi ong Trai, ai nga kane ka kam ba. आज जबकि हम इस गीत को गाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि हम सभी अपने स्थानों में खड़े हो जाएं और इस गीत को गाएं। Kum ka balang ngi donkam ïa ka revival. और जैसे कि हम जानते हैं कि हमें अपनी जागरण जरूरी है। Ngi tip ba ngi dei tang kita ki um ha kine ki khra, ngi long so limited. और हम जानते हैं इस बात को कि जैसे उस घड़ों में पानी भरा है, हम भी अब, हम में इतनी कम है, हम में कमी है। Hynrei kane ka step ngi ïeng. लेकिन आज की सुबह हम यहाँ खड़े हैं और हम कहते हैं, परमेश्वर, Tang ka burom ka jong me. सिर्फ तेरे महिमा के लिए। Ai ba ka kam ba kan jia ha ka nongbah ka jong ngi. हमारे बीच में तेरे आश्चर्य कर्म। Ai ba kata ka kam ba ka jong me kan jia ha ka ri ka jong ngi. तेरे आश्चर्य कर्म परमेश्वर हमारे देश में, हमारे Na bynta ka burom ka jong me, A Trai. सिर्फ तेरे महिमा के लिए। Ban ai ba ki briew kin ngeit haba ki ïohi ka burom ka jong me. ताकि लोग तेरे ऊपर विश्वास। Ha Blei ngi khot ha kane ka nohphai sngi ïa U Blei ki kam ba. हम आज के इस दोपहर में परमेश्वर को बुलाते हैं जो आश्चर्य कर्म करने वाला परमेश्वर है। Katba ngi nang rwai Waymaker. जबकि हम इस गीत को गाते हैं, Kwah ïa phi ban rai ki sur ki jong phi. हम चाहते हैं कि आप Ngam tip ha kano ka bynta phi donkam ki kam ba. हम नहीं जानते कि आपको किस चीज की आवश्यकता है। Ngam tip ki jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi. हम नहीं जानते कि आप Ngam tip ki jingduna ha ka ïing ka sem ka jong phi. हम नहीं जानते आपके घर Hynrei U Blei u jong ngi u tip ïa kita ki jingdonkam ki jong phi. लेकिन हमारा परमेश्वर जानता है उन कमियों को। U Blei u jong ngi u tip ïa ki jingdonkam ki jong phi. हमारा परमेश्वर जानता है आपकी Ai ba ngin kner ïa ki kti ki jong ngi ha kane ka nohphai sngi. और लेकिन आज के दिन इन सभी कमियों को परमेश्वर के Ngin pyrta jam ïa U Blei ki kam ba. हम ऊंचे सुर के साथ हमें बुलाएं इस परमेश्वर। Yes, Lord Jesus. Yes. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. U Blei u jong ngi, U Blei ki kam ba, U Blei uba buh ki kular ki jong u, U Blei uba leh ki kam ba. Promise keeper, light in the darkness, U long ka jingshai ha ka ri ka jong ngi, hapdeng ki jingduh. Oh, you are the waymaker. Teng teng la sngewthuh jingkyrmen na bynta ka nongbah. Teng teng la sngewthuh jingkyrmen. it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you are the way maker. Way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Oh, that is who you are. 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 Yes, Lord. That is who you are. Light in the darkness, my God. Yes, Lord Jesus. That is who you are. Yes, Father. Yes, Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That's who you are. My God, that is who you are. Ha Trai. Dei ma me U Trai. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Ki donkam ka kam ba ka jong me ko Pa. Ngim lah ban shim sting ko Trai. Ïarap ïa ngi ko Trai. Ngin long 100% na bynta jong me. Light in the darkness, my God. Amen. That is who you are. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. In worship we cry together. चलिए परमेश्वर की आराधना करें कुछ समय। That is who you are, that is who you are. You are the way maker, the miracle worker, promise keeper, the light in the darkness. That is who you are. We worship you, we worship you. breakthrough namar ki para samla. और मैं विश्वास करता हूँ कि फ्रीडम वॉक जो है, वो एक तरीके से बदलाव, एक परिवर्तन लेकर आया है हमारे सभी युवाओं के लिए। Naduh ka sien kaba ngi sdang ban ïaid. जिस समय से हमने चलना शुरू किया, Ngi sngewthuh ïa ka jingdon ka jong U Trai. हमने परमेश्वर की उपस्थिति को अनुभव किया। Ha ka por ba ngi poi hapoh Civil Hospital. जब हम सिविल हॉस्पिटल के पास जा पहुंचे, Haba ngi rah ki kti ban duwai ïa kiba pang. जब हमने अपना हाथों को उठाया और उनके लिए, जो बीमार हैं, उनके लिए प्रार्थना किया, Sngewthuh ïa ka mynsiem ka jong U Trai. हम समझ पाए कि परमेश्वर के हृदय को समझ पाए। Haba ngi poi hajan ka Secretariat. जब हम सेक्रेटेरिएट के पास जा पहुंचे, Ki kam kynti. जितने भी काम, Ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. परमेश्वर के पवित्र आत्मा का कार्य। U Mynsiem Bakhuid jong ka jingsheptieng ïa U Blei. और परमेश्वर का भय मानने वाला जो आत्मा। Ba ki briew, kita kiba form ïa ka government lane kita ki ministers jong ngi ki long kiba sheptieng ïa U Blei. कि हमारे जितने भी मिनिस्टर हैं, जो अलग-अलग काम करते हैं, अलग पदों को में काम करते हैं, वो परमेश्वर के भय के साथ काम करें। Nangta mynta ka kynti. और मैं विश्वास करता हूँ कि इस समय से Ngin leit हम आगे जाएंगे। Kum ki para samla. जितने भी युवाओं की तरफ। Ryngkat lang bad ki bangeit jong ka balang. और साथ ही जितने विश्वासी हैं उनके साथ। Ngin leit ban duwai. हम प्रार्थना करेंगे। Ïa kane ka jingduwai. इस प्रार्थना को। Ngin ong Trai pyndonkam ïa nga. और हम ये प्रार्थना करेंगे कि परमेश्वर हमें इस्तेमाल कर। Ha kano kano ka bynta kaba nga nga don. चाहे मैं कहीं पर भी क्यों ना हूँ। Ha kano kano ka jaka kaba nga nga don. चाहे किसी भी जगह पर क्यों ना रहूँ। Ka lah ban long ha skul. हो सकता है कि मैं स्कूल में हूँ। Ka lah ban long ha college. या फिर कॉलेज में। Nangta kito kiba la trei ka lah ban long ha ka kam ka jam kaba ngi trei. या फिर हम जिस दफ्तर में काम करते हैं वहाँ पर। Ka lah ban long phi long ki shynrang, phi long ki kynthei. हो सकता है कि आप पुरुष हो या स्त्री हो। Kam lei lei lada phi dang samla. फर्क नहीं पड़ता अगर आप युवा हैं। U Blei u trei lyngba jong ngi ki samla. लेकिन परमेश्वर, हम जितने भी युवा यहाँ पर हैं, हमारे द्वारा परमेश्वर काम करेगा। Nga kynmaw khyndiat u David uba dang 16 snem, ngi lah ban ong uba dang ha ki 10. और जब हम दाऊद के बारे में याद करते हैं, वो बस 16 साल का था, यानी कि वो बस एक युवा ही था। Dei tang ma u uba khlem khynñiuh ha kato ka sien, haba u ïakun ïa u Goliath. और जब हम देखते हैं कि सिर्फ वही एक व्यक्ति था जो कि गोलियत के सामने खड़े होने के बावजूद वो डरा नहीं। Namar u phla u ong kumne. क्योंकि शुरुआत में उसने ये कहा, Nga wan da ka kyrteng ka jong U Trai ki trai. क्योंकि मैं प्रभुओं के प्रभु के नाम में मैं आया हूँ। Nga khot sngewbha ïa ki samla baroh, to ngin leit ha kane ka por ryngkat lang bad ki para bangeit, ngin leit ban duwai ba U Blei un pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei. आज के दिन मैं सभी युवाओं को, मैं सभी को निवेदन करता हूँ और जितने भी विश्वासी हैं, सभी को मैं निवेदन करता हूँ कि हम सभी इस प्रार्थना में जाएं। To ngin leit ban duwai. चलिए हम प्रार्थना करें। Ko Pa, ngi wan ha khmat jong me ko Trai. पिता परमेश्वर, तेरे आगे आते हैं। A Blei, ngi ïohi ko Trai. हमारा परमेश्वर पिता। Ka balang ka jong me ko Trai. ये कलीसिया पर A Blei, ki samla ko Trai. जो युवा है परमेश्वर। Ki long ready ko Trai. तैयार है परमेश्वर। A Blei, nangta ka kam kaba ha khmat ko Trai. जो काम तूने रखा है परमेश्वर, Kaba me la jied ïa ngi ko Trai. और तूने हमें चुना है परमेश्वर। Ba ngin duwai namar ka ri bad ka jaitbynriew ko Trai. कि हम अपने देश के लिए, अपनी जाति के लिए हम प्रार्थना करें परमेश्वर। Me ong ban ai ïa ngi ko Trai. और तूने कहा है कि तू हमें देगा परमेश्वर। Ka ri India ko Trai. और पूरा भारत देश परमेश्वर। Ki state hapoh ri India ko Trai. और भारत में जितने भी राज्य हैं परमेश्वर। Ka Meghalaya ko Trai. ओ मेरे परमेश्वर। Kane ka jaka ka jong ngi ko Trai. और ये जो जगह है हमारा परमेश्वर। Ko Pa bakordor. पिता परमेश्वर। Shim ïa ngi ko Trai. हमें ले ले परमेश्वर। Pyndonkam ïa ngi ko Trai. हमें इस्तेमाल कर परमेश्वर। Ngi ïeng ha khmat jong me ko Trai. हम तेरे आगे जीते हैं परमेश्वर। Kumba long u Syiem David ko Trai. जैसे दाऊद राजा था परमेश्वर। Kumba long u samla David ko Trai. और जैसे दाऊद जब एक युवा ही था। Kaei kaba ngi don ko Trai. और क्या था उसके सामने? Ngi ai sha me ko Trai. जो कुछ भी हमारे पास है, वो Ngi wanrah sha me ko Trai. हम तेरे आगे लेकर आते परमेश्वर। Ba ngin tur ko Trai. और हम मांगते परमेश्वर। Ïa ki jingeh bad ïa ki jingïadei ko Trai. और जितने भी हमारे दुख तकलीफें भी हम सब समर्पण करते हैं। Da ka kyrteng ka jong me. और उस यीशु मसीह के नाम में। Kum ki samla Trai. और युवा होने के नाते। Ïarap ïa ngi. हमें सहायता कर। Ai bor ïa ngi. हमें साहस दे। Ai ka jingaiei jong me. हमें साहस दे परमेश्वर। Ka ïalam bad ngi ko Trai. Trai. हमारे साथ बने रहे। Haba ngi ïaid shano shano kein ko Trai. चाहे हम कहीं पर भी जाएं। Haba ngi leh ïa kiei kiei kein ko Trai. हम चाहे जो भी कार्य करें। Haba ngi ang ïa ka shyntur ban ïalam ka kyrteng bakhuid jong me kein ko Trai. और जब भी हम अपने मुंह को खोलें और तेरे नाम को पुकारें परमेश्वर। Ha kano kano ka rukom. चाहे किसी भी रूप में हो। Trai. परमेश्वर। Me trei lyngba jong ngi. तो हमारे द्वारा काम करे। Ngi wan ha kane ka khyllipmat. और आज के समय हम आपके आगे आते हैं। Ha khmat jong me sa shisien pat. और तेरे आगे एक बार फिर अपने आप को समर्पण करते हैं। Ïa kiei kiei baroh kiba ngi don. और जो कुछ भी हमारे पास है। Trai Jisu. और यीशु। Ki sap ki talent, ki potential jong ngi baroh Trai. चाहे जितने भी गुण आपने हमें दिए हैं, वो सभी परमेश्वर। Ka por jong ngi, ka bor jong ngi ngi ai sha me Trai. हमारा समय और हमारा सामर्थ्य हम सभी आपको देते हैं परमेश्वर। Use us, Lord. हमें इस्तेमाल कर परमेश्वर। Use us for your glory. इस्तेमाल कर तेरे महिमा के लिए। Ko Pa bakordor. ओ पिता परमेश्वर। Kum ki samla Trai. और जितने भी युवा Commit biang kein ko Trai sha me. हम एक बार फिर से तेरे हाथों में सौंपते हैं। Ngi recommit biang sa shisien pat kein ko Trai. एक बार फिर से अपने आप को समर्पित करते हैं। Sha me bad tang sha me kein ko Pa. सिर्फ तुझ में और तुझ में परमेश्वर। Trai Jisu bakordor. यीशु मसीह हमारे Ngi ainguh ïa me kein ko Trai. हम तुझे धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। Me la ïohsngew ïa ngi kein ko Pa. कि तूने हमें सुना है परमेश्वर। Ma me bad tang ma me Trai. तू और सिर्फ तू परमेश्वर। A Blei ka burom kan long tang sha me Trai. सारी महिमा सिर्फ तुझी में हो परमेश्वर। Amen. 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 Hangne por nga request ïa ki pastor ka mano ba in kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu. Bad kano kano ka final remarks ba i kwah. और ये बाकी का समय मैं पास्टर कार्मेलो के हाथों में सौंपता हूँ, ताकि आने वाला बाकी का समय वो ले चले। Haleluya, ngi la mad ka jingkyrkhu. Amen. हम हालेलुया में परमेश्वर के अनुग्रह को मैंने अनुभव किया है। U Blei u la kren lang ïa ngi baroh lyngba kane ka khubor ba ngi ïohsngew na u shakri U Blei. और परमेश्वर ने आज हमारे साथ जो है बातें की इन वचनों के द्वारा जो हमने सुना। Bad kaei ngi dei ban leh ka liang jong ngi pat. और जो भी परमेश्वर ने हमें दिया है। To ngin shu aiti lut sha u. चलिए हम सभी परमेश्वर को दें। Ba ai un leh kaei ba u ban ban leh ha ka jingim jong phi bad jong nga. ताकि जो कुछ वो चाहता है वो हमारे जीवन में करे। Bad un pyndep ïa kaei ba u don ban pyndep lyngba jong phi bad jong nga. और साथ ही हमारे जीवन में जो कुछ वो पूरा करना चाहता है वो पूरा करे। Kaei ba nga dei ban ong, kaei ba ngi dei ban ong, shu ong ban long ka mon jong me Trai, long ka mon jong me, long ka mon jong me. और चाहे जो कुछ भी हमारे जीवन में हो, लेकिन हम परमेश्वर के पास जाए और कहे कि परमेश्वर तेरी इच्छा पूरा हो। Amen. Amen. Khublei shibun Elder, kata ka khubor. Khublei shibun Judah Ministry. Khublei shibun Bilam Jesse. Bad baroh ma ngi ba don ryngkat ruh ha kane ka nohphai sngi. Khublei shibun namar ba phi wan sha ka ïing jong U Trai. मैं एल्डर को धन्यवाद देना चाहता हूँ जो वचन उन्होंने आज के दिन हमारे साथ बांटा, जूडा मिनिस्ट्री को और साथ ही विश्वासियों को भी हम धन्यवाद देते हैं कि आप सभी हमारे साथ जुड़े परमेश्वर की सेवकाई करने के लिए। Te kane ka por duwai ban kyrkhu ïa ngi lang bad pyllait ruh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. To ngan duwai. Trai, ngi ainguh ïa me ko Blei jong kaei ba me la leh ha kane ka sngi ko Trai. Me la kren sha ngi lang iwei pa iwei lyngba ka khubor ba me ai sha ngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ngin ïaid ha kata ko Trai ko Blei jong kaei kaba me ko Trai me la pynpaw sha ngi ha kane ka sngi ko Trai. Ngi ainguh ïa me, ngin ym lah da lade, hynrei ka jingaiei jong me kan dap ïa me, pynlah ma me ïa ngi ko Trai ko Blei jong, bad ma me men don ryngkat bad ngi ko Trai ko Blei jong. Ngi ainguh ïa me ko Trai ko Blei, ba ngi ïai leh shibun kiei kiei ha ki jingim jong ngi ko Trai, iwei pa iwei naduh ki samla ko Trai, ki samla kine ki jong me ko Blei jong, bad kine ki samla mynsiem ko Trai ko Blei jong ko Trai, kita ki radbah ha ka hima ka jong me ba men ïoh ban pyndonkam ki shynrang ba kynthei ko Trai ko Blei jong. Ïa kaei ba kim pat ju mutdur mano mano kata ko Trai, kin ïohi ko Trai ma me ban leh kata, kin da long sha ka jingkyrkhu Trai ka balang, kin long ka jingkyrkhu ko Trai ko Blei ïa ka hima jong me ko Trai, ka kam ka jong me ba me la pynshet ha ki ko Trai. Ngi ainguh ïa me, ngi ainguh ïa me, ngi ainguh ïa me ko Trai. Pynwai noh ïa kane ka jingïaseng jong ngi kane ka por, ngi ainguh ïa me ko Trai. Ka jingïaseng kaba sah ngi aiti ha ki Blei jong me. Men ïaisah, men ïadon ryngkat bad ngi ki khun jong me, ki longïing jong ngi ko Trai. Pyllait ngi ha kane ka por ryngkat ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei Kpa, ka jingïasyllok Mynsiem Bakhuid. To kine ki shong sah lem bad ngi ki khun jong U Blei ba don mynta hangne, bad kiwei ki khun jong U Blei ba don sha kiwei kiwei ki jaka, bad ki khun jong U Blei ba don kylleng satlak ka pyrthei, kiba shakri U Trai bad ba ap ïa ka jingmut Trai Jisu Khrist ryngkat lem bad ngi naduh mynta shaduh ki bymjukut bymjukut ruh. Amen. To ngin ong ngi ainguh ïa me Trai lai sien. Wei, ar, lai. Ngi ainguh ïa me Trai, ngi ainguh ïa me Trai, ngi ainguh ïa me Trai. Amen.